Bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh, bad da ka bor jong me baroh. Kane kein ka hukum kaba kongsan. Kaba ar ruh ka long kane, men ïeit ïa la u para marjan kumba ïa lade. Ym don ka hukum kawei pat kaba kham khraw ïa kine. Te ngi shu shai hangne ba kane ka dei ka hukum kaba khraw, ba ka jingïeit, u Jisu ruh hangne u kren, kaba kongsan tam ka dei ka jingïeit, ka jingïeit nyngkong eh ïa u Trai. Bad hadien kata ba ngin ïeit iwei iwei. Bad kaei ruh kaba kham kongsan shuh shuh, haba mynta shuwa ba ngin rung sha ka ban ïa rwai, ban ïa roh, ban ïa mane ïa u Trai, kawei ngim lah ban shu rung kumto sha ka presence u Trai lada ngim don hi ka jingïeit. Tang lada ngin ïa duwai ha kane ka por shuwa ba ngin rung sha ka jingïaroh, ka jingmane, ïa ngin pynkyntang ïa kane ka por, bad khamtam ïa ka praise and worship team ruh kumjuh, ba u Trai un pynshlei ïa ki, bad un pynshlei ïa ngi iwei iwei, ba un phah, ba un pynbaptis ïa ngi iwei pa iwei da ka ding jong ka jingïeit Blei, da ka ding jong u Mynsiem Bakhuid. To ngin leit lang baroh ha ka jingduwai. Ko Pa, haleluya, shisien pat ko Jisu, ngi sngewnguh palat ko Pa ba ïeit ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Pa. Ngi sngewnguh palat ko Jisu ba me pynpoi ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka jaka. Aba ko Pa, nga duwai ha me Trai Kynrad ba ïeit, ba men shimti ïa kane ka por. Trai, pyndap ïa ngi da ka ding jong ka jingïeit Blei, da ka ding jong u Mynsiem Bakhuid ko Pa, haba shuwa presence ka jong me. Ngi ainguh da ka snam ka jong me Jisu kaba pynlah ïa ngi ko Pa ban rung ha ka presence ka jong me. Ma ka dei ka jingaiei ka jong me ka khraw palat haduh katta katta. Ko Jisu ba kordor, men shimti, men shim ïa ka jingmut ka jong ngi, men shimti ïa ka dohnud ka jong ngi, men pynshait bor ïa ngi Mynsiem Bakhuid. Haba ngin theh lut ha me Trai namar ka dohnud ka jong ngi, to ai ba kan long kum ka dabi alabasta Trai, ki kaba mih, ba pynmih ha khmat jong me Jisu, kan dei da ka jingïeit Trai, ka jingïeit, ka jingmane, ka jingïaroh kaba burom ïa me ko Jisu. Ko Pa, ngi sngewnguh palat Trai, shimti ïa kane ka por kaba dang sah, ngi pan kane baroh ha ka kyrteng u Jisu Khrist ba na Nazareth. Amen. Te mynta ngan aiti noh ïa kane ka por sha ka praise and worship team ba kan ïalam ïa ngi sha ka jingïaroh bad ka jingmane. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Sa shisien ïaroh ïa u Trai. Ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh biang ka lad bad kane ka por mynta, kane ka jaka mynta, amen. Nga ngeit phi ïa khlaiñ. Kata dei ka sur kaba khlaiñ ka jong phi. Nga ngeit phi ïa tlot ruh kumjuh kumjuh khyndiat khyndiat. Kata te ka tlot sha. Kata tlot sha. Sa shisien nga kwah phin pyllait lut ïa ka por mynta. Lai sien ïaroh ïa u Trai, we are live. Haleluya. Ngin ai ka jingkyrkhu kaba jam ïa u Trai. Phi biang bha em? Phi ïa khlaiñ bha em? Kam ki jam nga ngeit phi ïa biang bha. Nga ngeit skhem ainguh ïa U Blei halor kiei kiei baroh, la long kumno kumno ha ka jingim, la ngi khlaiñ ne, ngin khlaiñ ruh, la ngi biang kano kano, la ngim biang ruh, ngin ainguh beit ïa U Trai. Amen. Ngin shakri beit ïa U Trai. Ka jingïadei jong ngi bad U Trai kan ym kut bad kan ym dkut lano lano ruh. Bad te kum, bad dei namar kata ka daw ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh biang sa shisien ban ïalum lang ha kane ka kamra ban shakri ïa U Trai, ban pyndonkam burom ïa ka kyrteng ka jong u. Bad kumba la ong da i nongïalam mynta ha ka por, hooid, ngin leit ban ïaleh kmen, ngin ïa rwai, ngin ïa pynbna ïa ka jingkhraw jong U Blei. Hynrei ngam kwah pat ha kane ka por ba kan shu dei tang ka rukom. Ma bun sien mo, ngi shu ong ba ngi wan jingïaseng hangto hapoh, mo hangne hapoh Portnet, ngi la tip ba kan long kumta, kan long kumta. Ngam kwah ba kan long kumta. Nga kwah haba ngi rwai, haba lane haba ngi shakri kan dei beit kaba shisha. Amen. Kan dei da ka dohnud baroh. Mo teng teng ngi kum ngi shad, ngi leh kmen lane ngi ïaroh ïa U Trai. Teng teng ka long da ka rukom te ba, oh, hap shad to, em, kam dei kata. Nga ju ong ïa kata, kam dei ba la phah ïa ngi ban leh ïa kata, hynrei ka dei ka mynsiem jong ngi. Ka dei ka jingïeit jong ngi ïa U Trai, kumba la ong mynta ka jingïeit jong ngi ïa U Trai, ta ka daw. Dei namar ba ngi ïeit, ta ka daw ngi leh lut. Amen. Dei mynne na kata, phi ïeit ïa U Trai? Katno phi ïeit ïa u? La thaw, katno phi ïeit ïa u? Nga kylli mynne jingïaseng mo, teng teng ngi thaw katta. Yes, ngi thaw ngi pynpaw hynrei nga ngeit pat kane kawei, nga ngeit ym don kyntien ban batai ïa ka jingïeit jong ngi ïa U Trai. Amen. Bad haba ngi ïeit ïa U Trai ruh kumjuh, nga kwah ban ong haba ngi ai pat ïa U Trai kata ka jingïaroh, haba ngi ai ïa U Trai kata ka jingmane, kam dei bad kaba tang katne. Kane kaba khraw. Amen. Ngin ïa pule khyndiat na ka ktien jong U Blei sha ba ngin rung ha kane ka por mynta sha ka jingïaroh bad jingmane. Kane ka dkhot ka ïahap bad da pule mynstep, hynrei nga sngew ba dei pule mynta pat ha ka janmiet ruh, ka ong kumne. A U Blei, me long U Blei jong nga, dang step ngan wad ïa me. Ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me, ka doh jong nga ka sngewkynmaw ïa me ha ka ri ba ryngkhiang bad ba shitom, ha kaba ym don um. Kumta nga la khmih ïa me ha ka jaka kyntang ban ïohi ïa ka bor jong me bad ïa ka burom jong me. Ka dkhot kaba kham sngewtynnat shuh ka ong kumne, naba ka jingisynei jong me ka kham bha ïa ka jingim jong nga. Ki rymmiang shyntur jong nga kin ïaroh ïa me. Kumta ngan kyrkhu ïa me katba nga dang im, ngan rah ïa la ki kti sha ka kyrteng ka jong me. Amen. Te ka daw ngi khmih ïa U Trai ha kane ka jaka kyntang ban ïohi ïa ka bor jong u bad ban ïohi ïa ka burom jong U Trai. Ba ngin rah ïa la ki kti ba ngin pynkhraw ïa ka kyrteng jong U Trai. Kawei ka dkhot ka ong kumne, te ha kata ka sngi ka jingkit jong u kan lait noh da ka tyrpeng jong me bad ka lyngkor jong u na ka ryndang jong me, bad yn pynjot noh ïa ka lyngkor namar kata kaei? Yn pynjot noh ïa ka lyngkor jong ngi namar kaei? Da kaei? Da ka jingpynsleh. Ngin rwai na ka por mynta. Ba ngi ngeit skhem kaei kaba khia ha ka jingim jong ngi, kaei ba ngi kit katne sngi, katne taïew, katne bnai. Ai ba U Trai namar ka jingpynsleh ka jong u un pynjot noh mynta kane ka sngi bad ngin long ki briew ba laitluid. Ïaroh ïa U Trai. Ngin plie na ka por mynta, phin khublei para marjan jong phi ba don sawdong jong phi. Jingïaseng ngam kwah ban jynjar, nga kwah ban ïa long ki shakri U Blei ba im, ta ka daw. Dei kren eh, kren eh, ju kren suki suki than. Ong eh se, kham jam, peit shadien jong phi ruh, peit shakhmat jong phi ruh. Ïaroh ïa U Trai, haleluya. Katba lah na ka por mynta ngin rwai jam, ngin ong na ka por mynta. Wei, ar, lai, saw. Namar jingpynsleh la pynjot ki lyngkor, jingpyrkhat jong me ïa nga long ba kordor. Me phah la ka ktien. Namar jingpynsleh la pynjot ki lyngkor, jingpyrkhat jong me ïa nga long ba kordor. Me phah la ka ktien, me pynkhiah ïa nga. Me leh ki thma, me ïaleh ki thma. Kham jam ngin ong, jingjop me ai ha nga. O ki kñia ki kti leh ki jingleh ngin ong, la ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingleh ngin ong, la ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Me pynshlei ïa nga, ngi rwai jam ngin ong, me pynshlei ïa nga kum ki syiem bad lyngdoh, ban synshar donbor bad ïa me ban ïaroh. Da iktiar bad bor me pynkup ïa nga. Ha kwah ban ïohsngew ha ka kyrteng Jisu. Ha ka kyrteng U Khrist. Ngi leh aïu kumto? Ngin sih ka lama. Okay, la ka jingleh ngin ong, la ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingleh, la ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Hey, ngin ïaroh ïa ki bseiñ. Ngin ïaroh ïa ki bseiñ bad ïa ki miang la. Nangta ngin leh aïu? Ngin beh ïa ki ksuid. Nangta ngin leh aïu? Come on. Ngin her kum pukni shalor da ki thamia. Ha kyrteng U Khrist jingim ka da biang. To sa shisien to. Ap to, am de, am de, am de to. To pyni phi her kumno, kumba ngi rwai sura ngi her kumno, pyni, pyni ngi her kumno. Ngi her kumno. Ngi her kum ka. Ngi rwai ngi her kum kiei. Tang ma ki sngi. Ngin ïa her bha kane ka por mynta, amen. Ïa pdiang la ki kti to ngi, ngin ïa pdiang la ki kti jong ngi to, ngin ïa pynpiar la ki kti jong ngi, pynpiar, hey. Ngin ïa kaweh to. Wei, ar, lai, saw, me pynshlei ïa nga kum, oh, ngin. Da iktiar bad bor me pynkup ïa nga. Ha kyrteng U Khrist. Hey! Ngin sih ka lama. Ngin ïaroh ïa ki bseiñ, ngin ïaroh ïa ki bseiñ, baroh ngin ong lang. Ngin ïaroh ïa ki bseiñ bad ïa ki miang la tham nangta. Ngin beh ïa ki ksuid, ïa duriaw ngin ïa kam. Hey! Ngin her kum pukni shalor ha ki thamia. Ngin ong jam. Ha kyrteng U Khrist, baroh kiba long kumta. Jingim ka da biang. Yeah, kñia la ki kti ngin ong. La ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Shisha la ki jingïaleh, la ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Sa shisien ngin ïuh raid ki bseiñ, ngin ong lang. Ngin ïuh raid ki bseiñ bad ïa ki ñiang lar tam nangta. Ngin beh ïa ki ksuid, ïa duriaw ngin ïa ka. Ngin her kum pukni shalor da ki thamia. Ngam ïohsngew ïa phi te. Ha kyrteng U Khrist. Ngi leh ïa kumto. Jingim ka dap biang. Okay, la ki jingïaleh ngin ong. La ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingïaleh, la ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Sa shisien, namar jingpynshlei ngin ong. Namar jingpynshlei la pynjot ki lyngkor. Jingpyrkhat jong me ïa nga long ba kordor. Me phah la ka ktien, me pynkhiah ïa nga. Me ïaleh ki thma, jingjop me ai ha nga. Ngin ai ka jingstad ïa U Trai ha kane ka por, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Mano ba ai jingkmen ïa ngi? Mano ba ai jingkmen ïa ngi? Mano ki briew ba kmen tam duh ha pyrthei? Nai ma ngi, ma nga. Ki briew ba kmen tam duh ha pyrthei? Dar ki kan dar wai ni. Ma, ba ka sur jong phi tang kata sarai. Ka meh ban ïa kata ïam. Nga kwah ban heh tam, tang kata dar wai pa la long. Chip, chip, chip. Tang kata am te nga kwah kan heh shuh shuh ni ka por. Amen. Ka dang ngot na ka pdeng jong phi, phi la ju beh ksuid, la ju duwai beh ksuid. Rakti. Ym dei duwai beh ksuid beit te, lehse phi la ju dumak te ki ïing sem ruh. Ju duwai ma ïing sem. Kum nga ju ong ïa kata bor bor, kumno ngi dumak, ngi dumak please, ngi ong please Soitan phi. Please Soitan mih. Ngi ong kumno pat. Ngi kynhied em Soitan. Kynhied em, ngi kyrdan syndon em. Trai phi ni ka por. Wei, ar, lai, saw, ngin ïoh raid. Sa shisien to, sa shisien to, nga kwah phin kyrdan bha ha kane ka por, beh ïa u Soitan ngin ong lang. Ngin ïoh raid ki bseiñ bad ïa ki ñiang lar tam. Nangta. Ngin beh ïa ki ksuid, ïa duriaw ngin ïa kam. Ngin her kum pukni shalor da ki thamia. Nga kwah baroh pynsting ïa ka por ïa lade, nga kwah ngin rwai jam. Ha kyrteng U Khrist. Hey! Jingim ka Bad baroh ngin kynthih, rwai jam, ngin rwai lang. La ki jingïaleh ki jur. Hey! Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Oh, shisha, pynshlei ïa ngi kum ki syiem bad lyngdoh. Me pynshlei ïa nga kum ki syiem bad lyngdoh. Ban leh aïu? Ban synshar donbor. Nangta. Bad ïa me ban ïaroh. Ngin rwai jam da iktiar bad bor. Me pynkup ïa nga. Ngin rwai lang, ngin ong. Ngin leh aïu? Ngin sih ka lam. Haleluya, baroh rwai jam kynthih lang, ngin ong la ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Oh, la ki jingïaleh, la ki jingïaleh ki jur. Trai ngin rwai. Mynsiem jong nga ha me ka shlur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Oh, me theh ha nga. Me theh ha nga. Ngam ïohsngew, me theh ha nga. Me theh ha nga. Naduh ba mih. Oh, baroh ngin rwang jam. Naduh ba mih haduh ban da sep ka sngi, kyrteng U Trai dei ban ïoh ïaroh. Naduh ba mih haduh ban da sep ka sngi, kyrteng U Trai dei ban ïaroh. Ngin rwang, ïaroh. Oh. Ïaroh. Ïaroh ïa ka kyrteng jong. Oh, baroh ngin ong ïaroh. Ïaroh. Ïaroh ïa ka. Sa shisien, naduh ba mih ka sngi ngin ong lang. Naduh ba mih haduh ban da sep ka sngi, kyrteng U Trai dei ban ïoh ïaroh. Naduh ba mih haduh ban da sep ka sngi, kyrteng U Trai dei. Wei, ïa lai baroh ngin ong ïaroh. Oh, oh, ïa. Ïaroh ïa ka kyrteng jong. Oh, Jisu ngin ong ïaroh. Oh, ïa. Ïaroh. Ïaroh ïa ka kyrteng jong. Nga. Nga. Ïeit. Ïeit. Ïa. Ïa. Oh, me. Me. Nga ïeit ïa me ko Trai. Sa shisien nga ïeit ïa me, ngin rwang jam sa shisien, no. Oh, nga. U ïeit. Ïa. Ïa. Ngin ïa lang kumne to. Nga ïeit ïa me ko Trai. Te kino sngewtynnat ngin rwang, ngin ong. To ïa kynnoh sngewtynnat ïa U Trai, phi ka pyrthei baroh. Oh, to shakri ïa u da ka jingkmen, u wan ha u da ka jingrwai. Oh, te kino sngewtynnat ïa U Trai, ngin ong lang. To ïa kynnoh sngewtynnat ïa U Trai, phi ka pyrthei baroh. To shakri ïa u da ka jingkmen, u wan ha u da ka jingrwai. Nga kwah na ka diang sha ka mon ngin kynkhih. Haleluya. Nga kwah baroh phi mih lang, no? Hosana. Haleluya, ngin ong. Haleluya. Baroh ngin kaweh. Hosana. Hosana. Sa shisien haleluya ngin rwai. Oh, haleluya. Oh, Hosana. Ooh, haleluya. And Hosanna. Ïa u, sa shisien to. Nga ïeit ïa me. Volume up, volume up, ngin ong lang. Nga. Nga. U ïeit. Ïeit. Ïa. Ïa. Me. To ïa kynnoh sngewtynnat. To ïa kynnoh sngewtynnat ïa U Trai, phi ka pyrthei. Sa nangne ngi rwai ngi ong. To shakri ïa u da ka jingkmen, u wan ha u da ka jingrwai. Oh, sa shisien kynnoh sngewtynnat ïa U Trai, ngin ong. To ïa kynnoh sngewtynnat ïa U Trai, phi ka pyrthei baroh. To shakri ïa u da ka jingkmen. Bad baroh ngin wai lang, ngin bymman, ngin kaweh, ngin kynthih, ngin ong. Haleluya. Haleluya, ngin ong. Hosana. Ngin kaweh, ngin rwai. Haleluya. Oh, oh, Hosanna. Sa shisien rwai jam. Haleluya, ngin ong. Haleluya. And Hosanna. And hallelujah. And Hosanna. Ïa U Trai. Naduh ba mih. Kyrteng U Trai. Sa shisien. Naduh ba mih haduh ban da sep ka sngi, kyrteng U Trai dei ban ïoh ïaroh. Naduh ba mih haduh ban da sep ka sngi, ngin kynthih rwai jam, kynthih rwai ïaroh ïa U Trai, ngin ong lang. Hey, baroh. Ïaroh. Ïaroh ïa ka kyrteng jong u. Ïaroh ïa U Trai. Mi te kynthih lang mi. Ka dang ngut ba dang jong phi, phi ai nguh ïa U Blei, phi ïoh ka met kaba koit kaba khia kumne. Nga ngeit ba bun na pdeng jong phi phi la ju pang ha ka jingim. Ne ym dei na? Ym tang kata. Ym tang kata. Lehse phi la ju dei u briew ba, lane ka briew ba pang bha em mynshuwa. Hynrei mynta phi la long ka briew ba ïohkhiah. Amen. Ha kaba phi pyrkhat ïa kata lehse ha ka jingpeit jong phi, phi sngew ba phim dei ban long kumne mynta. Hynrei peit ïalade mynta phi ainguh ïa U Blei phi ïoh ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u. Amen. Lehse ruh kumjuh ïoh na pdeng jong phi te ka jingpang ka dang don. Hynrei nga ainguh ïa U Blei em ba phim sngap ïa kata ka jingpang. Bad halor jong kata ka jingpang ngi ïaroh pynban ïa U Trai. Soitan wan lehse shibun bah kiei kiei ba jia ha ka jingim ban pynsngewsih ïa ngi, lane ban pynhap ïa ngi, lane ban pynlong ïa ngi ban hiar ha ka jingim ban kynja mynsiem. Hynrei um tip pynban kata ka jingwan ka jong u pynban ka pynkiew shuh ïa ngi, lane ka pynïadei shuh ïa ngi bad U Trai. Amen. Kata nga kwah ban ong ïa phi, sa shisien nga kwah ban ong, hato kiei kiei ba jia ha ka jingim kin ailad ba ngin pep ban shakri U Trai? Hato kiei kiei ba jia ha ka jingim kan pynpep ïa ngi ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u? Hato kiei kiei ba jia ha ka jingim hato kan pynpep ïa ngi ba ngin leh kmen namar jong U Trai? Hato kiei kiei ba jia ha ka jingim hato kan pynpep ïa ngi ba ngin pynkhih, ba ngin kynthih, ba ngin leh kmen namar jong U Trai? Thikna em ïa kata? Thikna em? Jingjai te jinghoi jong phi te, jai ha jinghoi jong phi te. Hoi em? Ta. Phi long ban kynthih na ka jaka mynta? Thikna? Nga i don kiba la phong sah mynne ba poi na ka jaka ki sdang long na ka jaka, ta ka dang i ki la sdang. Ta ka dang ïa na ka por mynta. Ngin pynkylla ïa na ka jaka sha ka jaka jong jingkmen. Amen. Amen. Ngin leh kmen na ka por mynta, ngin ïa rwai na ka por mynta. Come on, ngin rwai na ka por. Hallelujah. Ngin leh kmen na ka por mynta. Come on, to. Hato phi kloi ban leh kmen sa shisien? Hato phin shongkop ban ïaroh ïa u Syiem ki syiem? Ale baroh ngin ïa sdang noh kein mynta. Ngi tip shisha U Trai u long babha. Baroh ngin ong, hato phi kloi ban leh kmen sa shisien? Hato phin shongkop ban ïaroh ïa u Syiem ki syiem? Ale baroh ngin ïa sdang noh kein mynta. Ngi mad shisha U Trai u long babha. Bad baroh ngin kynthih, bad baroh ngin kynthih, bad baroh pynlait lut, bad baroh ngin kynthih, bad baroh ngin rwai jam, bad baroh kiba la lah ki rwai jam shisha U Blei u long babha, u long babha, u long shisha. Nga long kumne dei jingbha jong me. A Trai nangne nga pynlait lut, nga kniat ki kti sha me. Sa shisien, sa shisien baroh. U long babha, u long shisha. Nga long kumne dei jingbha jong me. A Trai nangne nga pynlait lut, nga kniat ki kti sha me bad nga kin, ngin ïa shad mynta. Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Ngi tip tang kawei ba lei lei ngin ym babe. Namar kata to ïa. Nga kwah phi rwai phi na ka por sa shisien ngin ong la. Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Ngi tip tang kawei ba lei lei ngin ym babe. Namar kata to ïa shad ka dang ïoh la. Ngi mad shisha U Trai u long. Bad baroh ngin kynthih, kynthih, kynthih. Nga kyrpad naduh khynnah samla, long kmie long kpa, baroh ngin shim bynta. Ngin rwai jam u long u babha, u long babha, u long shisha. Nga long kumne dei jingbha jong me. A Trai nangne nga pynlait lut, nga kniat ki kti sha me bad nga kynthih. U long babha, u long shisha. Nga long kumne dei jingbha jong me. A Trai nangne nga pynlait lut, nga kniat ki kti sha me bad baroh ngin rwai jam ngin ong. Oi, oi. Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Shisha ym don? Shisha ym don, sa shisien. Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Ngi tip tang kawei ba lei lei ngin ym babe. Sa shisien, sa shisien, baroh ngin ong. Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Ngi tip tang kawei ba lei lei ngin ym babe. Namar kata. Ngi ba shisha U Trai u long babha. Naduh khynnah samla, naduh long kmie long kpa, bad baroh kiba don hangne ka pung, nga kwah ban shim bynta, nga kwah ngin kyntu lang, nga kwah ban pyllait luid. Ngi don ha ka jaka kaba bha shisha. U long babha, u long shisha. Nga long kumne dei jingpha jong me. A Trai, nga pyllait luid, nga knieh ki kti sha me bad nga kynti. U long babha, u long shisha. Nga long kumne dei jingpha jong me. A Trai, nangne nga pyllait luid, nga knieh ki kti sha me. Bad baroh rwai jong ngin ong. Hey! Baroh ngin ong lang, hey! Baroh pynbna lang. Okay, okay. Jingkmen jong U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Baroh, jingkmen jong U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Ngam ïohsngew, jingkmen jong U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Baroh. Ka long ka bor ïa nga. Baroh. Ka long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Ngam ïohsngew, jingkmen jong U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Kham jam, jingkmen jong U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. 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 Wai, ïa u long babha, u long shisha, nga long kumne dei jingpha jong me. A Trai, nangne nga pyllait luid, nga knieh ki kti sha me bad nga kynti, ngin ong u long babha, u long shisha, nga long kumne dei jingpha jong me. A Trai, nangne nga pyllait luid, nga knieh ki kti sha me bad nga. Ngin ïa shad me. Phi la thait ne em ban ïaroh ïa U Trai? Phi la thait ne em ban shad na bynta jong U Trai? Ta ka daw la baroh kim thait na ka por mynta. Nga kwah shisien mynta ngin twist lang na ka por mynta. Hato phi kloi ban twist pat ne em mynta? Hato phi kloi ban shad ruh ne em mynta? Ta ka daw baroh ngin ïa shim bynta. Na ka diang sha ka mon ngin twist lang, ngin twist lang baroh. Ngin twist lang ruh mynta. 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 Pyllait ruh ïa shisha. Ngin twist lang ruh mynta. Ngin twist lang ruh mynta. Shisien ngin twist lang. Ong ngin ïa twist, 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 twist. Ong ngin ïa twist, twist, twist. Baroh ngin. Ong ngin ïa twist, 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 twist. Ngin pyrta jam u long u babha. U long babha. U long shisha, nga long kumne dei jingpha jong. A Trai, nangne nga pyllait luid, nga knieh ki kti sha me. Baroh rwai jam. U long babha, u long shisha, nga long kumne dei jingpha jong me. A Trai, nangne nga pyllait luid, nga knieh ki kti sha me. Okay, twist, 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 twist. Twist, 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 twist. Baroh twist lang. Twist, twist, twist. Come on, Sophie, twist lang. Twist, twist. Twist, twist. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Come on. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kawei, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin kawei la ki kti baroh, ngin pynpaw ïaroh ïa U Trai, ngin ong. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kham jam, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Hey, praise the Lord. Praise the Lord. Lift him up. Praise him up. Praise the Lord. We say, praise the Lord. Praise the Lord. Lift him up. Praise the Lord. Praise the Lord. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. Come on, wai, ïar lai u babha. U long babha. U long shisha. Nga long kumne dei jingpha jong me. A Trai, nangne nga pyllait luid, nga knieh ki kti sha me bad nga kynti. U long babha, u long shisha, nga long kumne dei jingpha jong me. A Trai, nangne nga pyllait luid, nga knieh ki kti sha me bad nga kynti. Oh, ngin twist, ngin twist, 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 twist. Bad ngin ïa twist, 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 twist. Oh, ngin ïa twist, twist. Ngin ai ka burom ïa U Trai, hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Kham lah kane lane kham lah jingim pyrthei. Ka ktien jong U Blei ka ong, ngi hap buaid ha u Mynsiem lane ngin hap buaid ha pyrthei? Kan wan na pdeng jong phi shisha kiba la dap da u Mynsiem. Kiba ïoh jingpynshlur jong u Mynsiem Bakhuid. Phi kynmaw em ïa kata? Ta ka daw. Phi kynmaw em ki synran u Trai? Haba ki don ha ka kamra ha kaba u Trai u la kular ïa ki. Haba ki ïoh jingpynshlur jong u Trai em? Ki kren la ka jong ka jong ka ktien. Bad ki briew baroh hangto hapoh shnong ki ong ba kine ki la ïoh da ka kiad thymmai Trai. Kat briew ki ong ba buaid. Ki la mir, leh bieit kita beit. Bad ki don ha ka kamra ki kren la ka jong jong, hynrei kam dei ka jingkren kaba ki la buaid da ka kiad, hynrei ki la buaid da u Mynsiem Bakhuid, ba ki la long suk saw shuh ïa lade. Te kumta ma ngi ruh ha kane ka kamra mynta. Kam dei ka jingbuaid jong kiei kiei. Hynrei ngi dap da ka jingpynshlur jong u Trai bad da ka jingkmen ka jong u. Amen. Ngam tip phi, hynrei nga sngew ïa lade kumta mynta ha kane ka kamra. Ym dei na nga, nga sngew kumta, phi tip, marwei. Nga sngew mynta jingkmen ngan ym ïoh shuh no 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 ruh. Ïaroh ïa u Trai. Ta ka daw. Haba kmen em, shu ong kumne. Kaei ka dak jong ka jingkmen? Kawei na ki jingkyrkhu. Ka dak jong ka jingkmen ka dei ka jingpynpaw jong ngi, express te. Kumno ngi pynpaw sha kiwei. Ne kumno ne? Ym lah ban phin i u khynnah ba kmen, phin ithuh ba u kmen sngewsih ne. Ba sngewsih mar shu ka dur jong ki la ithuh ba sngewsih kine. Phin ba trik ne. Kiba kmen pat em, phin i ba kmen la. Ym kwah kmen. Ba dei kmen kat kat ne. Ym dei na. Trai ong kaba na phi, ba ki briew peit ïa ngi em. Namar ba ngi kmen beit te, namar ba ngi shu rkhie beit em, ki briew ki ong. Ngi te sha tam shu thaw ne, shu rkhie beit beit, shu rkhie beit beit. Ta ka daw ngi shu ong beit ïa ngi ki jingshakri kiba lymwir bym shu thaw. Praise the Lord. Ngim ju sngewthuh, ngim ju sngewthaw ne. Amen. Ngim donkam ngi ban impress ki briew, ngi express te u Trai. Amen. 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 Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Ong ba se. Hey. Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Ngi tip tang kawei ba lei lei ngin ym babe. Yeah, yeah, baroh kham jam. Na ka dur ba phuh samki sa shisien baroh ngin rwai lang ngin ong. Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Yeah. Ngi tip tang kawei ba lei lei ngin ym babe. Yeah. Sa shisien baroh ngin ong. Hato don jingkmen ba kham best ban ïa kane? Yeah. Ngi tip tang kawei ba lei lei ngin ym babe. Yeah. Namar ngi mad shisha U Trai u long babha. Bad baroh ngin ïa twist, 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 twist. Lada ngi kmen shisha twist, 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 twist. Ngi don ha ka jaka babha twist, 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 twist. Baroh pynbna mynta shisha U Blei jong ngi u long babha, u long babha. Ha Trai ngi. Nga kner ki kti shong hi ban nga. Bad baroh rwai jong u long babha, u long shisha. Nga long kumne dei jingbha jong me. Ha Trai nangne nga pynlait luid. Nga kner ki kti shong hi ban baroh ki kti. Ngin rwai jong, hai. Kham jam. Baroh. Nga kwah ban ïohsngew bha ïa phi, jingkmen U Trai ngan ong lang. Jingkmen U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Kham jam, jingkmen U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Kham jam, jingkmen U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Ka long ka bor ïa nga. Ka long ka bor ïa nga. Shisien, rwai jong ngin ong, jingkmen U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Kham jam, jingkmen U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Hey, jingkmen U Trai ka long. Ka long ka bor ïa nga. Pyni la ki ksah baroh kynthih lang mynta rwai jong ngin ong, ka long ka bor ïa nga. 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 Baroh pynbna u long, u long babha, u long shisha. Ha Trai nangne nga pynlait luid, nga kner ki kti shong hi ban nga. Shisien baroh, u long babha, u long shisha. Nga long kumne dei jingbha jong me. Ha Trai nangne nga pynlait luid, nga kner ki kti shong hi ban baroh rwai jong ngin ong lang kumno. Hallelujah! Ïaroh ïa U Trai, hallelujah. Ta ka daw kaei ka bor jong ngi? Kaei ka bor jong ngi? Kaei ka bor jong ngi? Jingkmen, don ba lah ban ai jingkmen katne katne ïa phi? Ym don em? Ta ka daw ngi tip jingkmen long ka bor ïa ngi. Kat kane ka la. Em, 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 em. Em, em. Ngin wan ka pom. Shi jrong ïa thap lei ktien ka pom mynta. Te ngin wan ka pom mynta, ngin wan, ngin wan, ngin wan. Ngi tip jingkmen long ka bor ïa ngi, namar kata wat pynsngewsih. Kat kane ka la ngi ïoh mynta, hato phin shu peit kai. Em kum long kumta. Nga long kum ka Mikhel, nga u syiem David. Shu peit kai na por jingkhang ïing. Hynrei kum u David uba dei u syiem, ngin ïaroh ïa u Jisu u syiem ki syiem, ngin nong lang. Baroh ngin kynthih rwai jam, ngin nong lang. Sa shisien to ngi tip jingkmen long ka bor ïa ngi, ngin rwai, ngin ong. Ngi tip jingkmen long ka bor ïa ngi, namar kata wat pynsngewsih. Kat kane ka la ngi ïoh mynta, hato phin shu peit kai. Em kum long kumta. Nga long kum ka Mikhel, nga u syiem David. Shu peit kai na por jingkhang ïing. Hynrei kum u David uba dei u syiem, ngin ïaroh ïa u Jisu u syiem ki syiem baroh. Ngin pah lang ruh. Ei, ei, baroh ngin ong. Second verse. Hato phi long ba la kyrkhu? Hooid, ngi long ba la kyrkhu shisha. Hato phi ïohi ïa ki kam bah? Kam bah ka ïeng bad ngi mynta. Hato dang don u ka bym lah? Ha kyrteng u Jisu ngi kren mynta. Bad kam bah ka bor ïa ngi mynta. To ngin ïeng, ngin ïa shad bad ngin ïa pynrei. Sa shisien mo, sa shisien. Second verse, hato phi long ba la kyrkhu? Hato phi long ba la kyrkhu? Hooid, ngi long ba la kyrkhu shisha. Hato phi pat phi ïohi ne em ïa ki kam bah? Kam bah ka ïeng bad ngi mynta. Hato dang don ka bym lah? Ha kyrteng u Jisu ngi kren mynta. To ngin ïeng, ngin ïa shad bad ngin ïa pynrei. Lang, ngin nong lang. Ngin nong. Okay, hallelujah. Hom ïa sngewbha, ngin nong lang. Oh, halle, oh, halle, oh, halle, halle, oh, halle, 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 halle. Ïaroh, ngin ïaroh, ngin kyntiew, ngin pynbna ka burom, ngin rwai jam, bad baroh ngin rwai jam, kynthih ngin nong u. Hallelujah. Ha ka burom pynlait ïa u shisien rwai jam baroh. Shyntur ki nong bro. Hey, hey, hey. Sa shisien to, ngi tip jingkmen long ka bor ïa phi. Rwai jam phi nong. Em kum long kumta. Ngin leh ïa u, ïaroh ïa u Jisu, shisien ki shisien baroh. Ei, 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 baroh. Pynsting ïa lade bad kynthih bad rwai lang. Hey, hey, hey. Okay, second verse, sa shisien ngin rwai lang, hato ngi long. Hato phi long ba la kyrkhu? Hooid, ngi long ba la kyrkhu shisha. Hato phi ïohi ïa ki kam bah? Kam bah ka ïeng bad ngi mynta. Kato dang don, o ka bym lah. Ha kyrteng U Jisu ngi kren mynta. Bad kumba ka bud ïa ngi mynta. To ngin ïaid, ngin ïashah bad ngin ïapyntah. Let's go. Haleluya. Baroh ngin ong lang kumno? Haleluya. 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 Oh, haleluya. Haleluya. Hale. Hale bad baroh ïaroh. Ngin ïaroh. Ngin kyntiew. Ngin pynbna. Ngin ai ka burom. Baroh ngin wai jam. Iwei pa iwei baroh ngin kti bad wai jam. Hey, hey, hey. Haleluya. Trai, nangne ngi rwai, ngi pynbna, ngi ïaroh. Kham jitam to. Hey, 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 hey. Nga ka burom ïa U Trai, nga burom ïa U Trai, haleluya, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Lada sngewsih ngi leit shaei? Very good. Lada sngewsih ngi leit shaei? Ta ka daw ai nguh ïa U Blei. Ngi kiba ngeit haba sngewsih ngi wan shaei? Sha ïing jong U Trai. Amen. Nang sngewsih shuh mynta? Nang don shuh ki kiba jia ba pyrkhat ïa ka jingim? Nga ngeit kumba la pule mynne, la lait noh baroh khoit kita ki baroh namar ki jingpynsleh jong U Trai. Nga ngeit phim leit phai shuh ki kjut ki briew. Good. Ïaroh ïa U Trai, amen. Ngeit phi phai briew ba thymmai, briew ba sleh jong U Trai. Ngin ai ka burom ïa U Trai ha kane ka por. Ngin bteng noh mynta ha ka jingmane. Ngin rung mynta ha ka jingmane jong U Trai. Haleluya. Yes, Lord. Ïaroh ïa U Trai. Ha kine ki por ba ngi ïaid lyngba ha kum kane ka por shisha, sngewthuh u Mynsiem ba kane dei ka por kaba bun bha na pdeng jong ngi ngi ïaid lyngba kiei kiei kiba ngim lah ban sngewthuh, ngim lah ban mutdur, ngim lah ban pyrkhat bha. Teng teng ngi leh kiei kiei ruh ban pynsngewsih shisha ïa u Mynsiem Bakhuid, ban pynsngewsih shisha ïa u Jisu. Hynrei ha kane ka por U Trai u ong, nga ïeit ïa phi. Khun, nga ïeit ïa phi. Phi ïeit ïa nga namar nga nga la ïeit shuwa ïa phi. Nga kwah baroh ban kñia la ki kti, khapdap la ki khmat ha kane ka por. Wat lada shibun ki jingbakla, shibun ki jingruna ha ka jingim ka jong ngi, hynrei u don uta u Kpa uba ong, khun, nga dang ïeit ïa phi. Ha kaei kaei kaba phi leh, bad ka don kata ka jingsngew ha phi ban ong kam dei, bad phi sngewrem. Ha kata ka por ka don ka sur jong u Kpa kaba ong ïa phi, khun, nga ïeit ïa phi. Hapdeng shibun ki jingruna, shibun ki jingbakla, nga dang ïeit bad nga dang jied ïa phi. Nga kylli ha lade, kumno me ïeit ïa nga? Halor ka pop bad jingleh, me dang wad ïa nga. Man ka por ba pyrkhat ïa ka, u mat ki tuid hangta. Iwei pa iwei baroh ngi ïa long kumta. Nga kylli ha lade, kumno me ïeit ïa nga? ka por ba pyrkhat ïa ka. Ummat ki tuid hangta. Iwei pa iwei baroh ngi ïa long kumta. Pynbna ban ong me ïeit ïa nga, me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga, me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. U jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Kam khraw ïa kiei kiei, jingïeit maïan U Blei. Me wan khnang na bneng shane sha pyrthei, jingïeit haduh jingïapnamar. Kam khraw ïa kiei kiei, jingïeit maïan U Blei. Me wan khnang na bneng shane sha pyrthei, jingïeit haduh jingïapnamar. Me ïeit ïa nga, me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, u shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. O Jisu, u dang ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. U jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. U namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh jingkmen, namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu nga, o namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh, nga ïoh ïa ka jingkmen. Me ïeit ïa nga, me ïeit. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai, ngin pynbna, ngin ong me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit, me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. U Jisu u dang ïeit. Yes, Lord. Yes, Lord. Mane. Oh, jingïeit, oh, jingïeit. U dang ïeit. Mane, oh. Teng teng ngim nud shuh ban leit ha khmat jong u namar ngi pyrkhat ba un ym map shuh ïa ngi, teng teng ngim nud ban wan ha khmat jong u namar ngi tieng. Hynrei pat ha kane ka por wan ha khmat jong u. Namar u dang ong, khun nga ïeit ïa phi. Wan ha khmat ka jong u. Namar u ong, khun nga dang map ïa phi. Wan ha khmat ka jong u ha kane ka por, namar U Trai u dang shim ïa phi ha kane ka por. U shim ïa phi kumba phi long. Bad u khot khun ïa phi, u ong, khun nga la klet ïa kiei kiei kiba phi long. Khun nga klet ïa kiei kiei kiba phi long mynshuwa, hynrei khun nga shim ïa phi mynta bad nga ong, nga ïeit ïa phi, nga ïeit ïa phi, nga theh ïa ka jingïeit ka jong nga ha phi khun. Nga khlem shym lyndet noh ïa phi, nga khlem shym ïehnoh ïa phi khun, hynrei nga dang ïeit ïa phi. Nga ïeit ïa phi khun, nga khlem shym lyndet noh ïa phi. Nga khlem lyndet ïa phi khun, nga khlem ïeh ïa phi, nga don bad phi. Bad nga dang ïeit ïa phi haduh mynta. Namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh jingkmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, dei namar U Jisu. Nga long kumne kumba nga long dei namar U Jisu. Dei kyrteng ka jong U Jisu. O namar U Jisu nga long kumne. Namar U Jisu don jing. O namar U Jisu nga ïeng hangne. Namar U Jisu nga ïoh, nga ïoh ïa ka jingkmen. Ngi kner ki kti bad ngin pynbna. Ngi ïeit ïa. Ngi ïeit. Hynrei shibun ki jingduh, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa, me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Ha u dieng jong ka jingtim ngi la shim jaka jong ngi ba me ïeit ïa ngi. Ka jaka ban pynsaja jingkordit bad jingpisa ba la pyllait ïa ngi. You can dang sah ngi pynbna ngi ïeit ïa me A Trai. Ngi pynkhraw ïa kata, du thylliej keiñ ngi phla. Shynna ba jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka. Shirta ba ngi ïeit, ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata, du thylliej keiñ ngi phla. Shynna ba jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka. Shirta. Sa kaei siew sarong hato ka jingleh la jong ban pynhun ïa ka dei namar U Trai bad ka snam ba u la ai ban pynim ïa ngi. Ngi phla, ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata. To thylliej keiñ ngi phla shynna ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka shirta ba ngi ïeit, ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata. To thylliej keiñ ngi phla shynna ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka shirta. Ngim lah khlem da pyrkhat, ngim lah khlem da pyrkhat, Trai, jingïeit jong me ïa ngi. Aïu keiñ ngin ong, oh, ngi pyrta. Ngin ong sa shisien. Ngim lah khlem da pyrkhat, Trai, jingïeit jong me ïa ngi. Aïu keiñ ngin ong, oh, ngi pynbna. Ba ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata. To thylliej keiñ ngi phla shynna ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka shirta. Sa shisien ong ba ngi ïeit ïa me Jisu, ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata. To thylliej keiñ ngi phla shynna ba ha jingim man ka sngi ngin ym klet, ngin ym klet ïa kata Jisu. Shirta. Sa kaei ngan sngew sarong hato ka jingleh la jong ban pynhun ïa ngi. Lymda dei namar U Trai bad ka snam ba u la ai ban pynim ïa ngi. Ngi phla, ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata. Ngi phla ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka shirta. Ha kane ka por pyrkhat shisha. Ha ka por ba U Trai u ong, khun nga ïeit ïa phi, ka don kaei re kaei kaba u hap ban ai noh namar kata ka jingïeit. Ha kane ka por, ka por ba phi phi ong, Trai nga ïeit ïa me, kaei phin ai sha u haba phi phi ong, Trai nga ïeit ïa me? Ha ka por U Trai u ong, khun nga ïeit ïa phi. When he loves, por u u ïeit, u hap ban ïap. ha ka diengphna namar ba u u ïeit. Ka dei namar ka jingïeit kaba u u treh ban ïap halor ka diengphna. Te mynta ha ka por ba phi phi ong Trai nga ïeit ïa me, kaei kaba phi phin ai? Kaei kaba phi pynïap noh ha ka jingim ka jong phi ha ka por ba phi phi ong Trai nga ïeit ïa me? Kaei kata kaba phi phi lah ban sahnarphna ha ka por ba phi phi ong Trai nga ïeit ïa me? Ha ka por kaba phi phi ong Trai nga ïeit ïa me, phi hap ban ai. Phi hap ban pynduh noh. When you say you love, you have to sacrifice. When you say you love, you have to sacrifice. Ha ka por ba phi phi ong nga ïeit, phi hap ban ai noh. Phi hap ban pynduh noh. Ha ka por ba phi phi ong nga ïeit, phi hap ban pynduh noh ïa uta u nga u malade. Ha ka por ba u Jisu u ong nga ïeit ïa phi, u hap ban klet noh ma nga. U hap ban klet noh ïa la jong namar ba u ong khun nga ïeit ïa phi. Nga ïeit ïa phi khun. Nga ïeit ïa phi. Nga ïeit ïa phi palat ban ïa kita kiei kiei jong ka pyrthei. Nga ïeit ïa phi palat ban ïano ïano. Nga ïeit ïa phi palat ban ïa kiei kiei kiba phi phi lah ban mutdur. Ka jingïeit ka jong nga ka dap kyrhai ka jingim ka jong phi. Ka jingïeit. Love covers all the multitudes of sin. Ka jingïeit ka kah noh ïa kita ki pop baroh. Ka sait noh ïa ka pop. Ka dei ka jingïeit ka jong u. Kam dei ka jingïeit jong ki briew, kam dei ka jingïeit jong no jong no ruh ha kane ka pyrthei, hynrei ka dei ka jingïeit ka jong u Jisu. Ai ngan kynmaw ïa kata man la ka sngi. Ngan ong Trai ngan ym klet ïa ka jingïeit. Ha ka por ba ngi ong Trai nga ïeit, ai ngan pyrkhat shisha ïa kata ka jingïeit ka jong u. Ai ngan pyrkhat shisha ïa kata ka jingïeit ka jong u. Ngam jylliew kata ka jingïeit ka jong u. Ngam jylliew kata ka jingïeit ka jong u. Ngan ong Trai ngan ym klet ïa ka jingïeit ka jong me. Ngan ym klet Trai. Man la ka sngi ka jingim ka jong nga ha la karta shynna ngan kynmaw ïa kaei kaba me me la leh ha ka jingim ka jong nga. Ngan kynmaw ïa kaei kaba me me la aiti noh Trai na bynta ka jong nga. Ngan ym klet ïa kata. Pynbna shisha ïa kata, kane la ki kti. Kane la ki kti, pynbna ban ong Trai nga ïeit ïa me. Nga pynbna da ki shyntur ki jong nga Trai ba ngan ym lehraiñ ïa kata, ngan ym lehraiñ ban pynbna ba nga nga ïeit ïa u Jisu. Ngan ym lehraiñ ïa kata ban ngan pynbna shaei shaei ba nga nga leit ba nga nga ïeit ïa u Jisu. Nga shakri u Jisu ban nga nga ïeit ïa u Jisu namar u Jisu u khlem lehraiñ ban ïap na bynta jong nga, u khlem lehraiñ ban long lyngkhuid ha ka diengphna na bynta jong nga, te balei nga ngan lehraiñ ban shakri ka kyrteng ka jong u, balei nga ngan lehraiñ ban pynbna ïa ka kyrteng ka jong u ba u khlem lehraiñ ban ïap na bynta ki pop ki jong nga. Ngin pynbna ha kane ka por, ngin ong ngi ïeit ïa me A Trai, pynbna shisha. Ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata. Du thylliej ïeit ngi phla shynna ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka shynna. Ngin ong ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw, ngi pynbna, du thylliej ïeit ngi phla. Ngim lah khlem da pyrkhat Trai jingïeit jong me ïa ngi. Aïu ken ngi long mo ngi pynbna. Ngin ong sa shisien kumno Trai ngim lah ban jaw. Ngim lah khlem Trai jingïeit jong me ïa ngi. Aïu ken ngi long o ngi pynbna. Ngim lah shisha khlem ban da ïaw ban pyrkhat ïa kata ka jingïeit ka jong u. Ngim lah khlem da pyrkhat Trai jingïeit jong me ïa ngi. Aïu ken ngi long ngi pynbna. Ba ngi ïeit ïa me A Trai. Ngi pynkhraw ïa kata. Du thylliej ken ngi phla shynna. Ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw, ngin ym klet ïa kata. Shirta. Tang ki sur pynjam, pynjam lada phi sngewthuh shisha. Pynjam da ki sur ki jong phi. Da phi sngewthuh shisha ïa ka jingïeit ka jong u. Da phi sngewthuh shisha ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong phi. Ngin ong. Ngi ïeit ïa me A Trai. Ngi pynkhraw ïa kata. Du thylliej ken ngi phla shynna. Ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka. Shirta. Sa shisien ngin ong. Ngi ïeit. Ngi ïeit ïa me A Trai. Ngin ym klet Trai. Phla shynna. Ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka. Shirta. Trai Jisu, ngi ainguh Trai ïa ka jingïeit ka jong me. Ka jingïeit ka jong me Trai kaba me la theh buk ha kane ka jaka. Ka jingïeit Trai palat ban ïa ka jingshemphang ka jong ngi Trai ba me la ai ïa ngi. Ngi ainguh Trai namar kiei kiei kiba me la leh. Ngi aiti Trai sha me. Ngim don kyntien Trai ban ong. Tang ban shu ainguh ïa me. Kaei kaba me la leh Trai ka diengphna. Kaei kaba me la ai Trai ïa ngi namar ba me ïeit ïa ngi. Ngim lah Trai ban mutdur, ngim lah Trai ban pyrkhat ïa kata ka jingïeit ka jong me namar ka khraw haduh katta. Ngi ainguh ïa me Jisu. Ka burom bad ka jingïaroh baroh ka long sha u Jisu. Tang sha u Jisu. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai, ngi ainguh bad ngi pan ïa kine baroh. Amen bad amen. Ngin ai ka jingthap kti sha u Jisu ha kane ka por. Phi lah ban shong ha ki jaka shong ki jong phi. Katba ngi dang don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ha kane ka por, ngi ainguh ïa U Blei ba ngi rung sha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei da ka jingïaroh, ka jingmane, da ka jingainguh. Bad ha kane ka por ngin leit ban duwai ruh na ka bynta ki briew kiba pher bapher kiba donkam ïa ka jingduwai ka jong ngi. Ngi ïohi ha ki comments ba ki don kiba donkam ïa ka jingduwai namar ba ki don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ki don hapdeng ka jingeh, ki don hapdeng ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong ki kaba bun. Bad ki la thoh bad ki la kyrpad ba ngin duwai na ka bynta jong ki. Ki don ki briew kiba peit ruh ïa ngi ha kane ka por lyngba ka live telecast. Phi donkam ïa ka jingduwai. Phi don hapdeng ka met ka bym koit bym khiah. Lehse phi don ruh ka jingïaleh ha ka jingim ka jong phi. Phi donkam ïa ka jingduwai. Ha kane ka por ngi don ha kane ka jaka kum ki paidlang ki jong U Trai. To ngin ïa leit ban duwai, ban ïasaid na ka bynta ki briew kiba donkam ïa ka jingduwai. Trai Blei, ngi wan ha khmat jong me Trai, ngi wan ban ainguh ïa me A Blei jong nga. Ngi wan kein A Trai ban duwai kein A Trai na ka bynta ki briew A Blei jong nga, kiba don hapdeng ka jingeh, kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom A Trai Jisu Blei. Trai, dei ma me U Blei uba tip ïa ki A Trai. Me ïohi ïa ki A Trai Jisu Blei. Me tip ïa ki da ka kyrteng kein A Trai Blei. Nga da duwai ha kane ka por A Trai Jisu ba men ktah ïa ki A Blei jong nga. Trai, dei ma me U Blei Trai ban pynkhiah ïa ki. Dei ma me U Blei Trai ban pyllait kein ïa ki A Trai Jisu Blei. Nga duwai ïa ki kambah ki jong me A Trai Jisu Blei. Trai, haei haei ba ki don ha kane ka por, nga da duwai kein A Trai ba men ktah ïa ki A Trai da ka sangti Blei ka jong me A Trai Jisu Blei. Ka jingpang ka jingshitom ka jingeh A Trai Jisu Blei baroh kan da kynriah noh na ka jingim ka jong ki. Nga da duwai ba men tap ïa ki A Trai da ka snam ka jong me. Ba Trai, nga duwai kein ba men shimti ïa ki A Trai, men ïalam A Trai ïa ka jingim ka jong ki iwei pa iwei Trai Jisu Blei. Trai, ngi sneng ruh Trai ki bor jong ka jingdum baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai ba ngi ainguh ruh. Amen. Bad ngin poi ruh sha kawei pat ka bynta jong ka jingshakri ha kane ka por. Ngin leit ban ai sha U Trai, ngin leit ban kner la ki kti ka jong ngi, bad ngin leit ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai lyngba ka jingkyrkhu kaba U Trai u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi ha une u bnai, bad ha kane ka taïew, bad ha kine ki sngi kiba la dep. Ba ngi sngewthuh ïa kane kawei, ba kawei pa kawei ka jingkyrkhu ka dei kaba U Trai u ai ïa ka jingim ka jong ngi. Bad ïa kaei kaba ngi leit ruh ban bet sha ka kam ka jong u, ka dei ka jingkyrkhu kaba ma u hi u la ai. Ba ngin leit ruh ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai lyngba ka jingai ka jong ngi. Bad ha kane ka por nga khot ïa i Bah Eric ba in wan ban in duwai ban pynkyntang ïa kine ki jingainguh shuwa ba ngin leit ban bet sha ka kam ka jong U Trai. Tang ïa duwai. Sa shisien Bah Trai Jisu Blei, ngi ainguh ïa me A Trai Jisu Blei, sa shisien ba me lah ban lum A Trai ngi kum ki khun jong me ko Trai ha kane ka jaka kein ko Trai. Khublei shibun eh ko Jisu Blei ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai ïa ngi baroh shi taïew ha kine ki taïew. Trai, ngi ngeit ba dei da ka jingïeit ka jong me, ba dei da ka jingisynei ka jong me ko Pa, mem shym la ïehnoh ïa ngi ko Pa, wat hapdeng shibun ki jingïaid lynti ka jingeh ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi ai sha me ka burom namar ka jingkhraw ka jong me ko Trai. Me da ker, me da da shisha ko Trai Jisu Blei ïa ngi ha kiba bun ki bynta. Ma Trai, ha kane ka por ko Trai Jisu Blei, kum ki khun jong me ngi wan ha kane ka jaka kein ko Trai. Shi bynta ko Trai ban bet sha ka kam ka jong me ko Trai. Ngi da duwai ruh ko Trai, men da kyrkhu A Trai ïa kawei pa kawei ka kti kein ko Trai Jisu Blei, kaba kin ïoh ban noh ha kane ka por ko Trai sha ka pla jong ka jingainguh. To ai ba kiei kiei baroh ko Trai kiba ngi ïoh ban noh ha kane ka sngi kan long da kata ka jingïeit bad ka jingisynei kaba don ha kata ka jingim ka jong ngi ko Trai, ba ngi lah kein ko Trai ban phah kein ko Trai Jisu Blei ïa kata ka gospel ka jong me kein ko Trai, ba kan nang lah kein ko Trai Jisu Blei ban pynïar ko Trai Jisu Blei, ban jop ïa ki mynsiem kiba kordor kein ko Trai Jisu Blei. Trai, to da kyrkhu ruh A Trai ki kam ki jam ki kti kiba ki trei kein Trai, kan nang long shisha kein Trai da ka jingkyrkhu ka jong me ha kiba bun ki bynta. Sngew A Trai ki jingduwai jingkyrpad, naba ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi duwai pat. Amen. Katba ngi dang lum ïa ka jingainguh, kine ruh ki long ki jingpynbna. Sha shisien nga kwah ban pynbna ïa phi ba ïa ka form jong ka Khasi Bible School, ka batch kaba san ngi la dep pyllait. Bad kiba bun hooid ki la wan ban shim. Bad ki la sdang ruh ban submit ïa ki form. Bad lada don na pdeng jong phi kiba dang pyrkhat lane phi dang puson ha lade, la phin join ne phim join, ngi kwah ban ong ïa phi ka dei ka kabu kaba bha bad ka dei ka por kaba biang ïa kaba phin aiti ïa lade tang katto katne ba phin enroll ïa lade ha kane ka Bible School. Phi lah ban wan ban shim ïa ki form ki jong phi. na kane ka jingshakri hi jong ka Porternet ha ki sngi poh ïa hangne hapoh Porternet bad phi lah ban wan submit bad ngi kwah ban pyntip ha u bnai April. Da kumno kumno ha ka taïew kaba ar jong u bnai April ngin sdang noh ïa ki classes ki jong ngi. Te dei namar kata ka daw ba ngi dang ïakheiñ namar ba dang ngi la dap ngin ym shim haduh ba ngin ym don jaka ban pynshong. Te dei namar kata ngi kyrpad ïa phi ba phi lah ban shim noh ïa ka form jong ka Bible School. Kane ka long na ka bynta jong phi ruh kiba peit ïa ngi da ka live telecast. Ngi la pyndait pa ngi la pyllait ïa ki advertisement. Bad lada phi don ïa ka mon phi lah ban wan ban shim noh ïa kine ki form jong ka Khasi Bible School kaba dei ka batch kaba san. Bad ngi ainguh ïa U Blei namar ba ngin leit ban graduate pat ïa ki Bible School, ki Khasi Bible School student, kiba saw, ka batch kaba saw ngin leit ban graduate ïa ki. Bad ka graduation ka jong ki kan long ha ka 31 tarik jong une u bnai hapoh Soso Tham Auditorium. Nga ïeng hangne ban pyntip sha phi ba ha ka 30 bad 31 tarik bad kumjuh ma phi kiba peit na ki ïing jong phi ruh. 30 bad 31 tarik ngin don ïa ka jingïaseng kyrpang hapoh u Soso Tham Auditorium, State Central Library kaba don hapoh IGP. Bad ki jingïaseng kin long ha kane ka rukom. Ha ka 1 Saitjaiñ ha ka por mynstep 8 baje haduh 10 lane 11 ngin don ïa ka jingduwai kaba ngin ïa duwai na ka bynta ki bapher bapher, ki mat jingduwai kiba don ha ki bapher bapher. Ha ka por 2 baje bad ha ka por janmiet san shiteng, 2 baje bad janmiet san shiteng ngin ïoh ïa ka jingïaseng paidbah. Bad ngin ïoh ruh ïa ki nongkren kiban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi khot sngewbha ïa phi ba nga ngeit skhem ba phin ïa wan. Bun sien ngi ïohi ha kane ka jylla ka jong ngi ka jingshakri ka long beit ba tang sngi U Blei ka ju dap. Ha ka dei kano kano ka jingshakri ha kano kano ka jaka ruh ngi lap ba tang ka sngi U Blei ka ju dap. Hynrei nga ngeit ba kan ym long kumta. Khamtam ma phi kiba don ha kane ka jaka, nga ngeit ba kan ym long kumta, hynrei ba phin ïa wan ryntih sha kane ka jaka, ba phin ïa wan ïa kane ka jingshakri, ba nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi. Bad ha ka sngi U Blei ngin ïoh ïa ka jingshakri lai tylli. Ka jingshakri kan long ha ka por mynstep 10 baje, ha ka nohphai sngi 1 baje shiteng, bad ha ka por janmiet san shiteng. Lai tylli ki jingshakri. Hynrei ngi khot sngewbha ruh ïa phi ba phin wan ban don bynta lang bad ngi ha ka graduation service. Ka mut ka bynta ha ka por kaba ngin pynkup burom ïa kine ki khynnah kiba la dep pule ïa ka Bible School, kata ka dei ha ka por 1 baje. Ha ka por 1 baje ngin leit ban pynkup burom ïa kine ki khynnah kiba pyndep ïa ka jingpule ka jong ki. Ba nga ngeit skhem ba phin ïa wan naduh to ka por ba phin wan ban sakhi lang, ban ïohi kein ha kano ka rukom bad kumno ba U Trai u pyndonkam bad u pynsleh ïa kine ki khynnah. Bad nga ngeit skhem ba phin wan ha kine ki jingshakri, ngi khot sngewbha ïa phi ha kine ki jingshakri, ba U Trai ruh un kyrkhu ïa phi ban ngin da sngewkmen eh ban ïohi ïa ki dur kiba itynnad jong phi. Bad kumjuh ruh ngi ju don ïa ka jingshakri ha kane ka jaka na ka taïew sha ka taïew, ha ka sngi Balang bad ha ka sngi U Blei man ka janmiet san shiteng. Ngi ju don ïa ka jingshakri ha ka 1 Saitjaiñ ha ka por mynstep 8 baje, 2 baje bad ha ka por janmiet 5 baje. 8 baje ka jingïaseng duwai, 2 baje ka jingïaseng khynnah, bad ha ka por janmiet 5 baje ngi don ïa ka jingïaseng samla. Te kumta ngi khot sngewbha ïa phi ruh ha kine ki jingshakri. Bad lada phi donkam ban ïakynduh ïa ki shakri ki jong U Blei, ba kwah ban ïoh ïa ki personal counselling ruh, ngi don ha kane ka jaka naduh ka sngi Ba Ar haduh ka 1 Saitjaiñ jong ka taïew, naduh ka por mynstep 11 baje haduh 6 baje. Phin kynmaw ïa ka por 6 baje. Bun sien ki don teng teng ki ong, "Oi, pastor te i don beit tharai ngin leit 8 baje da miet." Te phi hap ban sngewthuh ba i pastor dang dei i briew. Te dei namar kata ka daw phin sngewbha ban bat ïa kita ki por. Bad ha kajuh ka por nga kwah ban pyntip ba ha kane ka taïew, ha ki ar taïew ban wan, ka mut kane ka taïew ban wan 23 tarik, bad ha katei kawei ka taïew 30 tarik ka dei ka 1 Saitjaiñ, ngin ym don ïa ka Kidzo bad ka jingïaseng samla. Kynmaw bha, ngin ym don ïa ka Kidzo bad ka jingïaseng samla. Ka jingïaseng duwai kan don. Mynta ka taïew, ha ka 23 tarik ka jingïaseng duwai ka don, kumba ju don hi. Bad ha ka 30 tarik ka jingïaseng duwai kan don hapoh U Soso Tham Auditorium. Hynrei ngin ym don ïa ka Kidzo bad ïa ka jingïaseng samla. Namar ha kane ka taïew kan don ka get together pat jong ki khynnah pule baroh. Ngin leit ban ïohsngew noh ïa ka ktien ka jong U Blei, shuwa ba ngan ai sha u shakri jong U Trai, nga khot biang ïa ka worship team ban ïalam ïa ngi sha ka jingmane katba ngin ïohsngew ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Nga kyrpad ïa ki hep ki barit ki lah ban leit noh sha ka klas ka jong ki, ki don kiba ki nonghikai. Phi sngew lyngngoh ong ba praise and worship nga la ïeng ma nga, dei rwai nga ruh ka long hi tharai. Ne kumno ne, ka biang em? Nga sngew ba kane ka miet ngin ïa leit ban ïaroh biang ïa U Trai. Amen. Ngin leit ban shad ha khmat ka jong U Trai. Phi dang kwah ban shad? Ïa don kiba pang nga ngeit phin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Amen. Don ba tlot phi ïoh ïa ka jingpyllait. Amen. Namar ar taïew ngin ym don ïa ka seng samla, ngin pynlong mynta kane ka jingshakri kum ka seng samla. Amen. Katno ngut da ki tymmen hangne? Tymmen sngewbha rah kti kiba la tam 80. Ym don re em? Ong nga dang samla. Wat ym leh samla pat te tang kata. Shu sngew ba dang samla, wat ym leh samla. Ngin ïa shad, ngin leh ban ïaroh biang, nga khot biang ha kane ka por ïa ki kein. Ïaroh ïa U Trai, haleluya. Phi la ïathuh em? Phi la ïathuh em? Ngin ïa kmen shisien ka por mynta, ngin ïa ryngkat, ngin ïa ai kaba bha tam ïa U Trai shisien ka por mynta. Come on, wei, ar, lai, let's go. Phi kynmaw ka step jingshad jong kane? Phi kynmaw em? Kiba kynmaw ki shad bha, kiba kynmaw sa peit ïa kito sa hikai lang sa ïa ngi mo. Wei, ar, lai, baroh ngin rwai. Wei, ar, lai, ngin ong kumno? Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, namar jingjop ha ngi u ai. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta baroh lang ngin ïa rwai shisien. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Oh, halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, namar jingjop ha ngi u ai. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta baroh lang ngin ïa rwai, ngin ong. Come on, come on, come on. Halle, halle, halleluya. Hey. Ïaroh pynbna pynkhraw. Verse, verse, come on, ngin ong lang. Ym don jingsngewsih ha jingdon jong me Trai. Em, ym don. Ym don jingpang ha ka jingdon jong me Trai. Em, ym don. Ym don ei ei ba lah ban ïeng bad me Trai. Em, ym don. Ngin ong kumno? Sa lei pat mynta ngan khuslai. Halle shisien. Ym don jingsngewsih ha jingdon jong me Trai. Em, ym don. Ym don jingpang ha ka jingdon jong me Trai. Em, ym don. Ym don ei ei ba lah ban ïeng bad me Trai. Ngin ong kumno? Sa lei pat mynta ngan khuslai. Halleluya, ngin ong lang. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, namar jingjop ha ngi. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta baroh ngin ïa rwai. Let's go. Hey. Come on. Come on. U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, namar jingjop ha ngi u ai. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta. Okay. Oh, me long. Oh, me long. Me long wei. Me long U Blei bakhraw ngan ai. Ngan ai. Ïa kaei? Jingïaroh tang ïa me. Ban set ngam lah, ban kbum ngam kwah, baroh kaba ha nga ngan ong. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta ba. Shisien ngin ong. Oh, me long. Oh, me long. Wei. Me long U Blei bakhraw ngan ai. Ngan ai. Ïa kaei? Jingïaroh tang ïa me. Ban set ngam lah, ban kbum ngam kwah, baroh kaba ha nga ngan ong. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta baroh lang ngin ïa rwai, ngin ong. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Ngin ong. U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, namar jingjop ha ngi u ai. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta baroh. Music, let's go. Hey. Ngin ong. U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, namar jingjop ha ngi u ai. Ïaroh pynbna. Okay, second verse, shisien. Oh, me long. Oh, me long. Wei. Me long U Blei bakhraw. Ngan ai. Ngan ai. Ïa kaei? Jingïaroh tang ïa me. Ban set ngam lah, ban kbum ngam kwah, baroh kaba ha nga ngan ong. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta. Shisien ki pyrshang lang to. Oh, me long. Me long. Wei. Me long U Blei bakhraw. Ngan ai. Ngan ai. Jingïaroh tang ïa me ban set ngam lah ban kbum ngam kwah baroh kaba ha nga. Ïaroh ban bna ban khraw mynta baroh la ngin ïaroh ngin ong. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Ïa u Syiem u Syiem. U Trai u Trai namar jingjop ha ngi u ai. Ïaroh ban khraw mynta baroh ngin. Sa shisien halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Ïa u Syiem u Syiem. Namar jingjop ha ngi u ai. Ïaroh ban bna ban khraw mynta. Let's go. Halle halle halleluia. Hey. Ngin ong ïa u Syiem u Syiem. Namar jingjop. Ïaroh ban bna ban khraw mynta. Ym don jingsngewsih ha jingdon jong me Trai. Em ym don, em ym don jingpang ha ka jingdon jong me Trai. Em ym don, em ym don ei ei ba lah ban ïeng bad me Trai. Em ym don, em ym don. Sa lei ban mynta ngan khuslai. Wat ïaroh baroh ngin ong. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Ïa no, ïa u Syiem u Syiem u Trai u Trai namar jingjop ha ngi. Ïaroh ban bna ban khraw mynta baroh ngin ïaroh. Baroh. Halle halle halleluia. Come on, come on, come on, come on. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Ïa u Syiem u Syiem. U Trai u Trai namar jingjop ha ngi u ai. Ïaroh ban bna ban khraw mynta baroh ngin ïaroh. Oh me long. Oh me long. Oi. Me long U Blei bakhraw. Ngan ai. Oh ngan ai. Ïa no. Jingïaroh tang ïa me. Ban set ngam lah ban kbum ngam kwah baroh kaba ha nga ngan ong. Ïaroh ban bna ban khraw mynta bad baroh ngin ïaroh. Sa shisien me long. Oh me long. Wei. Me long U Blei bakhraw. Ngan ai. Ngan ai. Ïa ba ei. Jingïaroh tang ïa me ban set ngam lah ban kbum ngam kwah baroh kaba ha nga ngan ong. Ïaroh ban bna ban khraw mynta ngin ïa ki baroh ngin. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle. Halle halle halleluia. Syiem Syiem u Trai u Trai. Baroh ngin kynti, ngin kynti, kynti raja ngin ong halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Ïa u Syiem u Syiem. U Trai u Trai namar jingjop. Ïaroh ban bna. Bad baroh peit la ïoh sa shisien. Halleluia, halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Ïa u Syiem u Syiem. U Trai u Trai namar jingjop ha ngi u ai. Ïaroh. Okay, music, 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 baroh ngin ïaroh. Halle halle halleluia. Halle halle halleluia. Ïa u Syiem u Syiem u Trai u Trai namar jingjop ha nga u ai. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa u Trai. Hallelujah. Okay, come on, Sophie. Tell me something. Hallelujah. Hallelujah. Hey, skhem phi baroh phi la tip ïa kane ka jingrwai. Phin ïa ong, phin ïa ong lang bad nga. Tell me something that I won't believe it. Let the world say. And all I gotta do is praise the Lord and dance and do this. Tell me something that I won't believe it. Let the world say it's not worth it. All I gotta do is praise the Lord and dance and do this. Ooh, ooh, ooh. Clap our hands and praise and say this. Ooh, ooh, ooh. Clap our hands and praise and say this. Once more. What is life with? Gain the world but lose my soul. Despite of everything, just praise the Lord and dance and do this. Ooh, ooh, ooh. Clap our hands and praise and say this. Ooh, ooh, ooh. Clap our hands and praise and say this. Ooh, hey. You know, ooh. this. Ooh. Hey! Ooh. Hey! Ooh. Hey, baroh! Clap your hands and praise and sing it along. Ooh, ooh, ooh. Clap our hands and praise and say this. Ooh, ooh, ooh. Clap our hands and praise and say this. Hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai, hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngin ai sngewbha ba jam kein ïa U Trai kein. Amen. Ngi lah ban shong ha kane ka por mynta. Phi lah ban khublei para marjan, ong sngewkmen ïa phi ban ïohi ïa kane ka jaka. You may be seated and greet your neighbor saying, "I'm glad to see you." Ngin ai sngewbha ba jam ruh na ka praise and worship team bad kumjuh ruh na bynta baroh kine kiba don ha ka production team kein. Amen. And we'd also like to give a clap of appreciation to all the worship team as well as the production team. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Phi tip ha ka pyrthei. You know, in this world, ki briew ki leit ban pynlut ïa ka pisa. People spend money man u bnai. Every month. Ban leit shad kumne. So they can go and dance like this. Ki ong ka Zumba class. And they call it a Zumba class. Katno ngut phi tip ïa kata? How many of you know about it? Ki leit ban pynrikhoh ïa lade ban ïa shad. So they go to these classes to slim themselves down. Wan hangne. You can come here. Amen. Amen. Kaba ma pat ïoh na kita ïoh ban wan ki phone da ka tracksuit ki wan jingïaseng lut baroh. But it's something to fear about that you may not come here in your tracksuit. But ngi wan Zumba class. And say that you have come to a Zumba class. Phi tip ka don ka jingkmen ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. You know, there is joy in the presence of the Lord. Amen. Amen. But ngi tip ruh. Also know. Ba ka jylla jong ngi ka la bna nam ba ngi sngewtynnat ban shad bad ban rwai. That our city is also known as a rock city who loves music and dance. Bad ngi baroh ngi don hi ka jingsngewtynnat. Dei ne em? And each one of us have our own interest. Ïa ka ban ïa rwai, ïa ka ban ïa shad. Be it in singing or in dancing. Don man ha kane lei ba la viral i don iwei i longkmie la rangbah bha i shad ha kiti ki jingrwai film Hyndai. And lately there was an elderly lady who went viral because she was dancing in these old songs. Ka pyni beit ïa ka jylla jong ngi ba ka dei ka jylla kaba shad. So it shows that people from our state are people who love dancing. Dei em? Is it? Lada ngim tip ruh ka style shad la ka shad pat de. Even if we don't know the way of dancing, but yet we love it. Bad ngi ainguh pat ba U Trai u hikai ïa ngi ruh. But we also thank God that He teaches us. Ba ngi wan ha ka presence jong u. When we come into His presence, ngin wan da ka jingïaroh bad da ka jingmane kein. We come in praise and in worship. Ngi wan da ka jingthap kti bad da ka jingshad kein. We come and clap and dance. Ngi wan lyngba ba ngi rah ïa ka kti kein. We come lifting our hands up. Namar ngi pynbna ba ngi dei ki nongjop kein. Because we proclaim that we are victorious. Amen. Amen. Phi tip haba ngi shad em, don tang uwei ba sngewsih, Pastor Bonsin i shu ong ïa kata, ba u dei u Soitan. You know, the only one who is not happy when we are dancing, as Pastor says, it is Satan. Dei mano? Who is it? Soitan. Only Satan. Nangta. And then? Ka Michal. Michal. Ka riewniam. A religious woman. Phi tip bun sien. You know, many times, ba da wan ha khmat jong U Blei, they think that when you come before the Lord, ka dei ba ngin ïeng straight beit. It is only to stand straight. Bad nangta sa shong. And then sit. Sngap jingkren. Listen to the word. Mih noh. Then leave. Phi tang shu rkhie. If you only even smile or laugh, ka dei ka pop ba. It's a big sin. Ka la ju don kum kita ki jinghikai da ki spah tylli ki snem. For hundreds of years, this had been taught. Ha ki jingïaseng ki jong kiba bun. In many churches and services. Hei ba phi da leit sha ka jingïaseng, phim long ban buh dur smile. Where you go to any service, you cannot have a smile in your face. Lada phi wan ban rkhie. If you come to laugh, ki ong te phi la leh pop ba. They will say, "Oh, you have committed a grave sin." Bad kita ki jingïaseng ba bun mynta la khang tala sha ki ri Europe. And such churches and services have been closed in European countries. Namar balei ki wanrah ïa U Trai da ka dur ba dom. Because they bring the face of God, which is very serious and stern. Bad lada phi ïakynduh ïa ki shakri jong U Blei ba i dur ba i ma bha em. And if you meet some people of God who has such a serious look in their face, phim nud ban ïathuh jingeh la jong ruh. You won't even dare to go and tell your troubles. Namar phi tieng ïoh shah mai beit. Because you're afraid that you may be scolded. Pyrkhat ki skul ki la kylla te. Imagine schools have changed. Mynshuwa hapoh skul. Earlier in schools, Shah bom beit. They would be beaten. Katno ngut phi la ju leit skul mynshwa ba shah bom bha? How many of you have been to such schools where you were beaten? Okay. Mynta hato shoh ne nonghikai? But now teachers don't dare to do that. Hato shoh ne? They don't dare. Lada phim shah set hapoh jail. Because if they do so, they would be put into prison. Mynshuwa ngi ithuh beit nonghikai da rung ha ka kamra un rah shuwa da ka dieng. Earlier, we always knew this teacher. As soon as he enters, he has the stick in his hand. Hynrei mynta ki nonghikai mar syn rung kin smile shuwa. But now, teachers, as soon as they enter a classroom, they have a smile in their face. Ngi ong ai ka best bha mynta. Nowadays, we really appreciate how teachers are. Bad nga sngew ka jingïaseng ruh bun ki hap ban kylla kein. And I feel the same way, even churches and services should change. Nai sympat. Don't chide them, Rkhie ïa ki. But smile at them. Ba kin ïa wan lada ki don ïa ka jingeh sha ka ïing ka jong U Trai. That they would be free to come before you to tell you. Amen. Amen. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren khyndiat na ka ktien ka jong U Trai. So on this day, I'd like to share with you Kata ka dei na ka kitab Genesis. From the book of Genesis. Ka kitab kaba sdang. The first book. Bad kwah ban pule ha kane ka por na ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 18. And would like to read from chapter 6, verse 18. Kaba ïakren ha kane ka jaka. And here it says, Ka ong kumne, hynrei bad me ngan pynskhem ïa la ka jutang. But I will establish my covenant Te shapoh kata ka ïing lieng men ïoh wan bsut. With you, and you shall come into the ark. Ma me bad ki khun shynrang jong me bad ki tnga jong me, bad ka tnga jong me bad ki tnga ki khun shynrang jong me lem bad me. You, your sons, your wife, and your sons' wives with you. Phi, hangne U Blei u ïakren bad une u briew uba kyrteng Noah. Here we have God speaking to this man called Noah. U ong ba nga ngan sa ïateh jutang bad me. He says, "I will establish my covenant with you." Hynrei kane ka jutang kan long. But this covenant would be Haba me rung. When you enter Ha kata ka ïing lieng. Into that ark. Lada mem treh ban rung ha ka ïing lieng. If you do not dare to enter the ark, Ngan ym lah ban ïateh jutang bad me. I would not be able to establish a covenant. Kane ka jutang kan skhem. This covenant would be established Lada me rung ha ka ïing lieng. Unless you enter into the ark. Nga kwah ban kren ha kane ka sngi ka dei. So I'd like to share with you this day Shaphang ka lieng ka bym don steering. About a ship without wheel. Lieng bym don ïa. A ship without wheel. Steering. Phi nud ban shong ha ka kali kaba ïaid kaba don steering bad? Would you dare to sit in a car which has no steering wheel? Phi nud tharai? Would you dare? Phi da shong hapoh kali nyngkong phin peit sha steering. So as soon as you enter into a car, you look at the steering wheel. Dei ne em? Is it? Phi thikna ba kane lada don steering ka mut kane ka kali kan ïalam ïa nga ha ka jaka ba dei. So once you see the steering wheel, you're sure that this car is going to lead you to your destination. Ha ka por ba ngi dang khynnah ngi da shna bol baring ruh, ngi da ïa shong ban da ñiah ruh ngi da tip shuwa te steering te ban long ka biang ne em. So when we were young, we will build this ball bearing cart, and then we know that if it has a steering, it will be good for us. Ym dei kum ki khynnah mynta ma ki shu thied kali beit nangta la ïoh lypa ruh dang rit ba ïaid hi de. Not like these children where they already have these toy cars for them where they can steer it. Por jong ngi mynshuwa te phi. But in our time, Patlun na khohsiew bad na nadien te bad jot beit. We know that our trousers will be torn from the back and the knee. Dei ne em? Right? Bun sien lada phi la kha ïa phi tu ki por. So if you were born in those age, Ka dei ba kane la lut bad kane la lut. Either your knees are torn or your back. Bad man ki patlun kin don beit kiba syrdep. And you will always see these pants they wear has patches on them. Mynta da syrdep style. But now you wear patch, Da jot style. Ripped trousers. It is in fashion. Lada bakla phong muja style. And if you make a mistake and wear two different pair of socks, it's a fashion. Ka jia bad nga, ba ngi leit, phi tip hi da wan jingïaseng sha Mawlai ngi law juti shabar. So once it happened with me, you know, when we go to our church in Mawlai, we have to remove our shoe. Nga la kum bakla ha ka jingstet nga la bakla ha ka jong muja. So it happened that in a hurry I wore two different pair of socks. Shu ainguh ngam dei kren ha kata ka sngi. But thank God that day I was not supposed to share. Haba nga shong ita ïa shong bad nga ong pastor, muja jong phi balei kumto. So the person sitting next to me asked me, "Pastor, why are your socks different?" Style. I said, "That's fashion." Hynrei nga bakla. But actually, I was wrong. Ka pyrthei mynta ïa kaba bakla ngi ong style. So the world these days, to what they have committed wrong or mistake, they call it a fashion. Phi tip man ha kane nga bad i Rose haduh ngi ong ngi ïa challenge iwei iwei. So lately it happened, I and Rose had took up a challenge. Khun jong nga i dang shu leit skul. So my daughter has just been in school. She has just started her school. Ngi ïa thied ïa ka juti skul. So we bought her a pair of school shoe. Shi bnai pat dap juti la jot wi. So not even a month had passed, her shoe are already torn. Hap thied da kawei. So we had to buy another one. Nga ong ïa i Rose ngin thied ka juti ka nambar kaba 9. So I told Rose that we have to buy her size 9. I ong 10. But Rose said no, she was wearing 10 size. I ong me dei 10 nambar kata. So she kept on challenging, saying that she's wearing 10. But I said no, she's wearing 9. Bad nga la da peit ka juti jong i, nga i 9. So, and actually I had looked at the shoe and I knew it was 9 size. Hynrei ma i pat i challenge ba i nga em dei 10. But Rose took up the challenge, said no, it is 10. Ong nga la jop ma nga phin khilai KFC ïa nga. So we had a bet, and then I said, if I win, you'll have to treat me in KFC. Ine ruh i ong to. So she also took the challenge. Lada nga jop ma nga phin ai nga 1000, nga ong to. Then Rose also took up the bet and said, if I win, you will pay me 1,000 buck. I confident bha la jong. So she was very confident in herself. Nga ruh nga confident la jong. I was also very confident. Phi tip ngi ong jang ngi leit peit ha ïing. Then both of us came home and then we said, come, let's look at the shoe. Bad nga kham la mareh stet ma i kwah 1000, tharai i mareh wut wut stet stet leit peit ka juti. So because she wanted 1,000 bucks, she ran to the rack and then looked at the shoe. Bad da plied baroh ki juti. And then we picked up both the shoe. Kawei dei nambar 9, kawei nambar 10. So one side was 9 size and the other was 10 size. Nga ruh kham bakla, ma i ruh kham bakla. So I was not wrong, neither was she. Ngi bakla por ba thied khlem peit bha ki nambar. But actually we were wrong when we bought it, we did not look both of it. Bad i khun jong nga i phong 9 bad 10. And my daughter was wearing size 9 and 10. Namar balei ngi khlem peit? Because we did not check. Bad ngi shu sarong ha la ka jong. And both of us were so proud. Baroh arngut ngi bakla. But in fact, both of us were wrong. Namar nga por ba thied la dei ban peit bha. Because when you bought it, you should have checked. Bad teng teng ka long ruh ha ka jingim jong ngi. Sometimes that happens in our life. Even haba ngi ïoh na U Trai ruh. When we receive something from God. Ngi sngew la skhem bha la ka jong ka jingmut. We feel that we are really established in our thoughts. Haba kiwei pat ki kren em. But when others speak, ki ruh ki skhem bha ka jingmut. They also are established in their words. Hynrei baroh arngut ngim ju wan ban ïa peit lang ïa ka ktien ka kren aïu. But none of us would come together and look at the word. Dei namar kata em ka don ka jingïakhih hapdeng kiba bun ki jingshakri. That is why is there too much of divisions in congregations or services? Namar ngim wan lang ban peit ïa kaei ba ong ka ktien ka jong U Blei. Because we don't come together to look from the word of God. Nga bad i Rose bad namar ba i dei shi kurim da ngi ïoh ban ïa peit lang. So because I and Rose, both of us are spouse, so we got a chance to look at it. Bad haba kut ngin ong ngi la bakla chich tu por ba i thied nyngkong, la dei ban da peit bha. And in the end, we realized our mistake and we said we should have checked. Shu bha ba ngi khlem ïa shrut da kato ka juti ban ïa tied iwei iwei. Thank God we did not end up in a quarrel and hit one another with those shoes. Bad nga lyngngoh namar im ju da confident, hai bun sien ïa nga bakla beit. Hynrei to ka sngi i da confident beit, i da sngewkmen da rung ha ïing namar i thikna ba ngan ïoh 1000. And usually Rose is not very confident about a lot of things, but that day she was so confident and she ran and she knew that she was going to win it. And then I was wondering, why was she so confident about it? Peit ma i, i peit beit da to nambar 10. But rather it was that whenever she looked at the shoe, she looked at the 10 size. Ban ka por ba nga nga peit, nga peit beit nambar 9. And every time I checked her shoe, I only checked the other one, the 9 size. Ki don ruh mynta ki por teng teng ki don ba ki peit ïa ka ktien ka jong U Blei tang lyngba ka hukum. That is why these days there are people who looked at the word of God through the law. Ki don pat ba peit tang lyngba ka jingai ei. But some would look only through the grace. Ai ngin ïa peit lang kein. But let us look together. Kaei ba ong ka ktien jong U Blei. What does the word of God tell us? Namar ka ktien ka jong U Blei kam dei tang ka Testament thymmai, lane kam dei ka Testament barim, ka dei lang. Because the word of God is not only about the Old Testament or the New Testament, but it is together. Amen. Amen. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne shaphang u Noah. And the word of God talks about Noah. Ba U Blei u ong. That God said, U ong nga kwah ban ïateh jutang bad me Noah. I will establish my covenant with you, Noah. Bad kane ka jutang kan long bad me lada me kloi ïa ka ban rung ha kata ka ïing lieng. And this covenant will be established unless you enter into the ark. Shu mutdur ha kane ka por phi dei ha ka jaka Noah. Now imagine yourself to be Noah. Lada phi pule, ngan ym pule ha kane ka por, hynrei naduh ka dkhot kaba 12 hangto. If you read from verse 12 onwards Ha ka lynnong kaba 6. of chapter 6 Genesis, U Blei u batai lut ïa u Noah kumno ba un shna ïa ka ïing lieng. God had instructed Noah how to build this ark. Hynrei u khlem batai pat haei ban don ka steering wheel jong kata ka ïing lieng. But what God did not tell Noah was where would the steering wheel would be. Kaei ka kyntien steering ha ka ktien Khasi shi ong? Now, what is the word in Khasi for steering wheel? Khasi suda hangne? Kaei shi ong? Okay. Ngan ong ba steering, nga ngeit phi ïa sngewthuh lut. So I believe you all understand what is steering wheel. Kam don ktien Khasi. Mo, ba kam thoh hangne te. And of course, it is not written here about the steering wheel. Tharai phi da dei Noah, nga da dei Noah, nud ban rung tharai. Now, if you or I was Noah, would we dare? Phi tip kane ka bus ka ïaid, hynrei ka bym don steering, phi nud ban kiew tu i bus ban shong. Now, when you know that this bus does not have a steering wheel, would you dare enter into it and sit? Nga ngeit ngin ym shong. I'm sure we will not. Lada ka start, ka biang lut, ka biang lut, dong sha dong, ka thep gear, ka biang lut. Bym don steering te ym treh shong ruh phi. I'm sure if everything is okay with this bus but doesn't have a wheel, you will not dare to sit in. Dei ne em? Right? Nga bad phi ngi long kumta. We are like that. Nga pyrkhat ïa u Noah ha kane ka jaka. I think of Noah here. U Blei u phah thaw ïa u ka ïing lieng. God instructed him to build this ark. Lane nga lah ban ong ka jahaj ha kane ka por. Or in this modern times, we can call it a ship. U phah shna ïa kata. He asked him to build it. Balei um phah shna steering wheel ruh? But why not ask him to build the steering wheel as well? At least kan suk ka ban pynkhun. So it may be easy for him to turn. Hynrei em don. But no, it was not there. Namar U Blei u ong ïa Noah. Because God told Noah, Me lada me rung ha kane ka ïing lieng. If you enter into this ark, Ym dei ma me ban ñiah ïa kata. It is not you who is going to steer it. Nga dei ma nga ban ñiah ïa kata. But I will be steering it. Kaba mut me hap shaniah tylli lut ha nga. It means you have to wholly depend on me. Ma me, You, ka tnga jong me, your wife, ki khun shynrang jong me, your sons, bad ka tnga jong ki keiñ. And their wives. Bad kita ki mrad kiban don hangta. And those animals who would be there Kin shaniah ha me ba men bsa bam ïa ki. Will trust upon you that you will feed them. Hynrei me bad ka ïing jong me men shaniah ha nga. But you and your home, your family will trust in me. Bad u hap ban rung hangta. And he had to enter in. Bad kata ka dei kaei kaba eh bha. Now, that was something very tough. Kane ka long kaei kaba eh ruh ha ka jingim jong ngi. This is something very tough in our life as well. Ngi kwah ba U Blei un leh ki kam bah. We want God to work miracle. Ngi kwah ba U Blei un leh ïa ka jingisynei ha ka jingim jong ngi. We want God to have mercy over our life. Hynrei, But ngi kwah ruh ba ngin ïohi ïa kata, ïa kaei kaba U Blei u leh. We also want to see what God is doing Da ki khmat jong ngi. With our own eyes. Ngim lah ba ngin shu ngeit beit. We cannot just trust. Ngim don ïa kato ba ong ktien nongwei ka daring faith. We cannot have the daring faith. Ngim don kato ka jingngeit kaba shlur kaba kloi beit ban ïaid. We will not have that faith that is so bold to walk. Ban ong ngan ïaid beit ba ong U Trai. Saying, "I will obey because God has asked me to." Ngan leh beit ïa kata ba ong U Trai. I will do what God had asked me to. Namar shisien ba ong U Trai ngan shaniah lut. Once God has said, "I will trust." Ngin ym leh ïa kata. We will not do it. Namar ngi da pyrkhat shuwa kane ka jabieng ka jong ngi. Because our brain will calculate Oh, kumno hangne ym don steering te kumno ngan shong hangne. And see how can I enter in without a steering wheel. U Blei u la batai detail kumno ban shna. God has in detail instructed Noah Kumno ba un tah ruh ïa kita ki dieng. How to build and put on Da ki dieng aïu ban shna ruh. What would be the wood you would use. Ha katno ka jingpang kiang, ka jingjrong, ka lynter jong kata. What would be the width, the height, the length, everything. La batai lut ïa kata. Everything was told to him. Hynrei khlem batai. But one thing Ka dei ka steering. He did not talk about was the steering wheel. Khlem batai. Did not tell him. Sa kawei ruh hangne. Another thing. Kumno kane ka ïing, kumno kane ka ïing lieng kan ïeng. How this ark was going to stand. Namar kam don kano kano ka ïing, kano kano ka lieng kaba shu ïeng kumto lada ym don kata ka angkor. Because there would be no ship that can stand on its own without an anchor. Hynrei ym don ei ei ruh hangne. But here there was nothing. Kaba mut kane ka ïing lieng. It means this ark Hap ban shaniah beit ha U Blei. Was totally trusting God. Bad U Blei u shaniah ïa u Noah, u nongrep. And God was trusting this farmer. Ba un long u engineer ban shna kane ka ïing lieng. That he would be an engineer to build this ark. Nga ngeit ïa u Noah ong ban rep ka dei kaba suk bha. I'm sure for Noah to do farming was very easy. Namar ba u dei u nongrep. Because he was a farmer. Hynrei kaei kaba U Blei u ong ïa u. But what God had instructed him Ba un shna. To build Kata kam dei da ka jinglah ka jong u Noah. Was not by his own ability. Hynrei u Noah u donkam tang ban kohnguh. But Noah only had to obey. Ka jingim jong nga bad jong phi ruh. You know, our life as well. U Blei un ym ai ïa ngi ïa kaei kaba ngi lah. God will not give us according to our ability. Mynhynnin ka sngi nga dang hikai ïa kata ha ka ISOM Bible School. Yesterday, I was teaching this in ISOM. Haba nga hikai ïa ki Ha ka jingim kaei kaba U Trai u khmih na phi ka dei tang ba phin ap ha u. I was teaching these students that what God is expecting from you is only to trust on Him. Bad nga batai ruh shaphang kata ka jingkhot ka jong U Blei. And was also sharing about the calling of God. Bad haba nga pule ïa ka Bible em nga sngew phylla bha haba nga pule. And when I read from the word, it is wonderful to know Shaphang ïa arngut ki briew bad ïa ka jingkhot ka jong ki. about these two people and their calling. Ba nyngkong u dei u Paul. First was Paul. Bad ba ar u dei u Petros. And the second is Peter. Ba U Blei jingshisha ïa u Paul u la dei ban pynlong u apostol jong ki Jiw. Actually, God should have chosen Paul to be the apostle of the Jew. Namar u tip lut ïa kata ka Torah, ïa ka Testament, ïa kine ki san tylli ki kitab jong ka Testament Barim. Because he was well versed in the first five books of the Old Testament. U la ïoh ïa ka jinghikai na u Gamaliel. He had learned from Gamaliel. U tip bha ïa kita baroh. He was well versed in all these words. U dei u Pharisi. He was a Pharisee. Ym don ei ei ka jingduna ha u ba un long. He was lacking nothing. Ba un long u apostol jong ki Jiw. That he would be an apostle of the Jew. Hynrei U Blei But God u jied ïa u Paul. chose Peter. Ba u jied ïa u Paul. Chose Paul Ba un long to be apostol jong ki Jentil. apostle of the Gentiles. Hynrei kawei pat. And then U Petros. Peter, U dei na pok Galilea. who came from Galilee. Phi tip ki Jiw em? You know the Jew Ki long thik kum ngi Khasi. are like us, the Khasi people. Ngi da shet dohkha. We, when we cook fish, Katno ngut sngewtynnat ban bam dohkha? How many enjoy fish? Sngewbha rah kti. Please raise your hand. Nga ngeit beit lah ba u doktor ba ong phi don pang shini, phi pang BP, phim long ban bam doh, bam na ka dohkha. I'm sure a doctor would say if you are suffering from BP or diabetes, you can have fish. Bun sien ngi bam dohkha namar bym long bam doh. So many times we replace meat with fish. Lada ym long bam doh te bam da dohkha. So if we cannot have meat, we can have fish. Dohkha ba bun sien ngi kheiñ beit kam dei ka doh. Because many often we think that fish is not a meat. Ngi ki Khasi bun sien ngi da shet. Many times when we cook it, Kha sdieh lane kha kylla. Either we fry it or we have some spices added. Bad kha kylla bun sien dei sohsaw beit la biang kumto. And many times we'll have add some tomatoes. Ngim da nang ha ban shet dohkha nga lah ban ong ïa phi. We are not very expert in cooking fish. Ngi mynshuwa ngi sah ki, ha jan ki Bengali. But earlier we were living among these Bengalis. Te kata khyndiat kyrteng ngai buh kong singtar khyndiat khyndiat ngi hap Bengali phi. Ngi sah kata. So we were living near them. Phi tip. You know? Ngi teng teng ai tang tang u shit la biang. We used to ask from them only the stew. Ka jingbang kata ka dohkha ba ki shet ma ki. You know, the manner in which they will make their cook the fish was so tasty. Ki da tylliat sersu, ki da shim por bha. So they will have add all their spices and will take time to cook. Ngi te. But us? Shu sdieh beit kumto, shem, dohkha. Just fry it and that's enough. Ngim da dei ba sngewtynnat bam dohkha. So we don't really enjoy fish. Namar ngim nang hi ruh ban shet. Because we don't even know how to cook it. Beit ba da leit ban thied, ai tang kha bah. So when we go, we normally only ask for the fish. Ngim da tip kha America aïu, to kha aïu, to kha aïu, kha bah aïu. So there's only one type of fish that we know and that's it. Dei em? Phi da leit peit kine kiwei, une dohkha uta, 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 ngi ngim tip uta, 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 ai tang kha bah la tip la biang. But these are the people who enjoy eating fish. They know all the types of fish. Nga bam tang namar ba u doktor u ong ngam long bam doh shuh. So I eat fish only because the doctor has stopped asking me not to eat. So we don't really enjoy fish. Dei em? Right? Thik kum ki Jiw. Just like the Jew. Ki Jiw kim da bam dohkha than re. They also don't enjoy fish much. Lada dei ba bang bha ka dohkha. If they did, Nga ngeit ka niam jong ka jinglait un ong Trai, shim da ka dohkha ban sah ang. I'm sure in the Passover, God, Lord would have said, "Take the fish and barbecue it." Phi tip ki don bun bah, phi da kynmaw to ka niam jong ka jinglait ba u Jisu u shong ban bam bad ki synran. There are many times during the Passover when Jesus would sit and eat with the disciples. Phi da peit to ka dur, phi da kynmaw bha. When you see that, the Last Supper, Ki da buh dohkha ruh phi da dur. They also see, you'll have this fish in that picture. Bad ngi ruh ngi buh ïa kane ka dur, ïa kane ka dur ba bam jingkhawai U Trai bad ki synran. So that is the picture that we often think of the Last Supper. Ngi klet ban pule pa Bible kham don dohkha hangto. But we don't read the Bible, maybe that is why, because in the Word it doesn't say about fish. Hangto phin da ïohi don dohkha, ym dei ba nga kren ma nga, peit bha hangto. So look at that picture, you'll find a fish there. Bad ngi lah ban ïohi ka jingduna ha kato ka dur. But there we will see what is lacking there. Namar ki Jiw kim da dei eh ba bam dohkha. Because among the Jew, they don't really eat fish. Hynrei ki ju supply ïa kita ki dohkha sha kiwei. But rather they would supply it to the outside, to the outer states. Bad u Petros ha kata ka jingkhaïi dohkha em bun sien ïakynduh ïa ki Jentil. And Peter, most often during his business, he would meet these Jew. Ïa ki Jentil, bad u sngewthuh bha ïa ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ka jong ki bad ka rukom im ka jong ki. And he must have known their culture and the custom and the way they think. U Blei u la dei ban jied ïa u Petros. So God should have chosen Peter. Bad khamtam u Petros u dei ba plie ïa ka jingkhang ruh ïa ka jingïalap sha ki Jentil. And moreover, he was the one who opened the door for the gospel. Ba u leit sha ka ïing Cornelius. That he went to Cornelius' house in Acts of Apostle 10. Hynrei, But U Blei u jied man ïa u. God chose the other. Ba un dei u apostol jong ki Jiw. To be the apostle of the Jew. Ka mut U Blei u khlem jied katkum ka jinglah jong ki. It means that God did not choose according to their ability. U Blei u jied katkum ba u u kwah ban pynlah ïa ki. God chose according to his own manner of making them able. Kynmaw U Blei un ym jied ha ka jinglah jong phi. Remember, God will not choose you according to your ability. Un jied ïa phi namar un pynlah ma u ïa phi. But he will choose you so that he will make you able. Amen. Amen. Dei namar kata ym dei da ka jingkybuit, ym dei da ka bor, da u Mynsiem jong nga, ong U Trai. That is why not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord, says. Kam dei ma ngi da lade da. Not by us own self. Dei namar kata u jied ïa u Noah. That is why he chose Noah. Ba u Noah un shna ïa kata ka ïing lieng. That he may build this ark. Um dei uba ju trei kam mistri. He had never been a carpenter. Hynrei u ong men shna ma me. But yet he said, "You will build it." U batai ïa kata ka lynter. He gave him all the instructions. U batai shaphang ki katno kubit ba un shna ïa kita. And how many cubits would it be built upon? U batai lut ïa kita baroh. He instructed him all. Hynrei u khlem batai ban shna steering. But did not tell him that there will be a steering wheel. Namar u kwah ba u Noah un shaniah ïa kane ka ïing ba u shna. Because he wanted Noah to trust in God when he built it, when he entered, Bad u da ong ka ïing lieng. And saying the ark, Ba kane kan per ha ka um. That this will float on water. Kan per, pat ju don ei ei ha kito ki por ba kan per. Those days there were nothing that would float on water. Pat ju don lieng ha kato ka por ban per. For there were no ships during those times. U ong men shna namar kane kan per ha ka um. And he will build it so it will float on water. Bad me ngan ïateh jutang bad me. And I will establish my covenant with you. Ym dei ha ka por ba kata ka slap kan wan. Not when the rain will come. Hynrei lada me kohnguh ba men rung ha kata ka ïing lieng. But when you obey and enter into this ark, Bad haba men mih nangta. And when you come out of it, Kata ka ïing ka jong me haba ki la ïa bam hangta ka ïing lieng. Your whole family who was inside this ark, and all these beasts will eat. Ngan sa ïateh jutang bad me. And I will establish my covenant. Kaba mut shuwa ba un ïateh jutang. It means before establishing this covenant, U Noah u hap ban pynkohnguh. Noah had to obey. Ban shna ka long kaba suk. To build was easy. Hynrei mynta ban rung hapoh. But now to enter in Ka dei kaba eh was tough for him. Namar um tip kan leit shaei. Because he did not know where to go. Ngim ju kiew ka kali ba ngim tip shaei kan leit. We don't enter into any cab without knowing where to go. Um ju kiew kumta. You will not. Ki don hi teng teng mo ha ki jingjia. But maybe sometimes in certain circumstances, Khamtam eh ha ki kynthei ka jia. And especially it happens with ladies. Ngam pyrshah kynthei dei kata nga ïoh briew. So I'm not against ladies, that is why I'm married. Hynrei lyngba ba bun pat nga sngewthuh bha ïa ki kynthei. But because of various instances in my life, I really understand them. Ba kiba jia em nga sngewthuh bha. I understand what happens with them. Nga kynmaw por ba nga ïathoh bad i Rose. I remember when I was married to Rose. Phi tip ki bahaïing jong nga baroh kiba bun dei kynthei. You know, many of my relatives. Ïa nga ki ai lad ban khreh, dei ïathoh ma nga ki ai lad ïa nga 5 minit. So it was my wedding day, but these ladies in my house allowed me only 5 minutes to get ready. Ki ong artat ïa nga mano ban peit ïa me. And then they told me, "Who's going to look at you?" Ïathoh ma nga dei. I was the one getting married. 5 minit ki ai por ïa nga ba ngan khreh. But they only gave me 5 minutes to get ready. Ïa la jong ki shim por da ki kynta. But they themselves took hours. Te ki jingïaleh kmen. How happy they were. I don ita i hynmen kynsi jong nga lei por ba mih na kamra, ym don ba ithuh shuh ruh ïa i. And one of my sister-in-law, when she came out of her room, no one recognized her. Wat mama jong nga i ong shaei kong nah. Even my own uncle was asking, "Where is she?" Namar balei? Ma i, ïa i hi kylli shaei kong nah. Because he was actually asking her for her. Namar ïa leh style bha. Because she was so stylish. Ki la leh, oh, ba dei kata nga ba bun nga tip te kynthei. That is why I understand. I understand how ladies are. But nga kynmaw, bad i Rose shisien ka jia. Then once it happened, another incident with Rose. Nga dei thied, dei thied da pol Laitumkhrah, nga shong hapoh kali. So I was inside the car and we went to buy something in Laitumkhrah. Ma i i leit ban thied. So she went out to buy something. Bad kum ka kali ba nga nga don, kumta hi ka ïeng kata ka kali ha khmat. And the car that I was driving, the same kind was another in front of me. Bad i Rose phi tip por ba i wan phai thied jingthied nga la peit te. And I was looking at Rose when she came from shopping, from marketing. I rung beit ha itu i kali ba don ha khmat jong nga. And then she got inside this car that was in front of me. I plie beit sha khmat. She opened the door, I shong beit. Got inside and sat. Haduh ba i da la peit u driver, oh, ym dei uta nga nga. To the time she realized that when she looked at the driver, it was not her husband. Peit sa mih noh. Then she came out. Nga tip ba bun na phi ruh ki jia mo kumta. So I'm sure it must have happened with you as well. Um tip ka kali. Sha kiew beit. Confident ruh. And so confidently she got in. Nga tip bad pastor ka jia. I know it happened the same with pastor as well. Dei namar kata nga ong phi ngi sngewthuh. Therefore, we understand ladies. Phi tip shisien i Rose. You know, once Rose. Nga ong phi ka jingngeit te kaba shlur. You know, a daring faith. Nga kynmaw ba ngi wan jingshakri la miet, ka la 11 shiteng 12 baje. So I remember once we came from a service about 12 at night. Nga ong nga samthiah bha, nga ong la u samthiah bha tang ñiah kali. Then I was saying, because I was driving late, and I said, "I'm really sleepy." I Rose tang shu nang ñiah kali. So Rose had just learned how to drive. I ong ai ne ngan ñiah. Then she said, "Let me drive." Nga ong shim ñiah. And I said, "Okay, you can drive." Phi tip naduh ba i ñiah ma i. So as soon as she sat on the other, Nga khlem samthiah naduh da poi ïa i. She sat on the driver's seat and my eyes were wide open. I don't know where did my sleepy went. Nga ong, "Ei, ïa, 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 kumto." So I was wide awake and was instructing her. Tip kaba eh tang te. So it's tough sometimes. Ngi ong ngi samthiah. We say, "I'm sleepy." Da ai ñiah ïa i pat ngam samthiah shuh. But when I gave her to drive, I was not sleepy anymore. Nga sngewthuh hangne haba u Noah u kloi ban rung. So I understood when Noah was willing to enter. Ka lok kumno kan rung tharai? How will the wife enter? Ba bun hangne ki kynthei dei kiba la don kurim nga ngeit. So I'm sure many of the ladies out here are married. Phi ju kohnguh beit kaei ba u ong? Do you always obey whatever your husband tell you to? Nga tip ruh ïa kane kum pastor ba bun phah duwai, pastor duwai lem sa ba u lok ïa nga un kohnguh beit kaei kaei ba nga ong. And you know, as pastor, many ladies come to me and said, "Pastor, please pray for my husband that he may obey me." Nga ong nga kata ym don hapoh Baibl. And I say, "No, that's not from the Bible." Ka Baibl ka ong ko ka tnga pynkohnguh ïa la jong u tnga. Because the Bible says, "Wives, obey your husband." Hynrei ki wan phah duwai. But they come to seek such prayer. Bad ki da wan da ka, phi tip ki da duwai lang lem, ki pat eit mut eit mat ki jaw lang, ki da duwai u lok ba un kohnguh. And they are so passionate in such kind of prayer. Te kata bun sien nga hikai, wat nym ong duwai ba u lok un kohnguh, duwai ba u lok un ïeit bha ïa phi, ba khlem ma phi um lah ban leh ei ruh. That is why I tell these women, I said, "Pray that he will not obey you, but he will love you so much that he will do whatever you ask him to." A good translation. Phi. Nga ngeit kiba sngewthuh Khasi, wat phi la sngewthuh. Namar nga lyngngoh ka leh ka lok ka kohnguh te ban rung lang bad u Noah. But I was wondering how Noah's wife was willing to enter into the ark. Ym tang kata. Not just that. Ki lok jong ki khun ruh ki kohnguh ban rung lang. But even the wives of his son were willing to enter. Kaba eh ban ïoh kum kane ka ïing mynta mo. So it's really tough that you will find such people. Baroh shi ïing kin ïatylli lang ha ka jingngeit. That the entire members of the family will come in union with faith. Namar ka long kaba eh. Because it was tough. Hynrei ka jutang ban ïateh. But for the covenant to be established, Baroh shi ïing ki hap rung lang. The entire family had to enter. Phi kwah ïa ka jutang ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. If you want the covenant of God in your life, Wat nym hun tang ba phi la ïoh ïa kata ka jutang. Don't just be satisfied that you have that covenant. Dei kata man ka por ba ngi shim ïa ka jingkhawai U Trai ba ngin sa shim ha u bnai April hangne. That is why every time we come to the Lord's table on the month of April that we will come together for. Ngin ïoh ka jingshakri sait kjat hangne ka jaka. And also washing of the feet. Ha une u bnai ban wan. The coming month. Ba ngin hap ban sngewthuh ba man ka por nga ju kren ïa kane bynta. We have to understand every time we speak about it. Haba ki tam kito ki khuri. When you have these cups there, Ba ngim dei ban sngewhun tang ba nga la ïoh dih ïa kane ka jutang. Let us not be satisfied that I was able to take from the table. Hynrei ka don ka jingkitkhlieh ha nga ïoh don ha ka ïing jong nga, kim ïa don bynta lang bad kane ka jutang. But let us have this responsibility that members of my family also will take part in it. Lada ngim don kum kata. If we don't take that responsibility, Dei na kata nga shu ainguh ïa ka miet ka jong U Trai. That is why I give thanks for the Lord's table. Kam dei tang ba ka pyntylli ïa ka jingshakri. It is not just that it brings unity among the believers. Hynrei ka pynkynmaw kum ka ïing ka ïatylli lem ha kata ka jingkhawai. But also reminds us if the family are in unity or not. Dei namar kata kane ka jutang kaba U Blei u ong ngan ïateh bad me jutang. Bad u Noah. That is why when God said, "I will establish my covenant with you, Noah," Lada me me rung. Unless you enter. Dei namar kata U Blei u ong hangne. That is why God says, U ong ba hynrei bad me ngan pynskhem ïa la ka jutang te shapoh kata ka ïing lei men ïoh wan bsut. But I will establish my covenant with you, and you shall come into the ark. Lada me wan ban bsut hangta ha ïing lieng. When you come and enter into the ark, Bad kane ka dei kaba eh tam man ka ïing ka ïakynduh. And this would be the toughest thing the family meets. Bad baroh ka ïing kam wan ban bsut lang re. That the entire member will enter. Lada phi khot tang ban duwai ha ka jingduwai step ne ka jingduwai miet, kim wan lut baroh. When you call upon these members to come together for prayer in the morning or in the afternoon or night, Lada phi ong nga la thied shaw, wan baroh. Wut la dap. When you say you have brought something to eat, the entire member will come. Ym tang kata, para marjan ruh wan lang. Not just your family members, even your neighbors will join. Ki paralok jong ki khun jong phi ruh ki wan lang. Even your friends' children will join. Tang shu khot duwai pat, jah lut baroh, shaei kumto. But when you invite them for prayer, everyone will disappear. Dei kata ka don kawei ka jinghikai ngi ju ïoh mynshuwa. That is why earlier we had this teaching. Lada phi kwah ban ai gospel, If you want to give the gospel, pynlut pisa ruh. You have to also spend money. Khot ïa ki para marjan, ong nga thied KFC, wan ïa bam lang, nga kwah ban ai lang ïa phi. Call your neighbors, invite them to have KFC together. Ba haba ki wan lang. And when they come together, Ong shuwa ba ngin ïa bam, ngi kwah ban ïa duwai. So before we eat from it, I want to pray. Phi lah ban ïalap pat 5 minit kein ïa ki. Then you can preach for 5 minutes with them. Kin ïa wan beit. They will surely come. Namar don KFC. Because there is KFC on the table. Ha ka kyrteng KFC baroh kin wan. So in the name of KFC, everyone will join. Pynban ha kyrteng jingduwai te mo, phet lut baroh. But in the name of prayer, everyone will run away. Dei kata ngi hap stad teng teng haba la ïalap ruh. That is why sometimes we have to be wise when we preach. Dei ne ym dei ne? Is it right? Lada ym dei kumta em. Otherwise, Ym wan. Ngan ong phi mynta ngim da ïohi kum ka ïing ka jong u Noah te. Because these days we don't see as the house of Noah. Ba baroh kin ïa pynkhynñiuh haduh ki pyrsa kiba wan ruh. That everyone would come, even the in-law. Ban kloi ïa ka ban rung. Willing and obey. Bad ban rung haei? Where? Ka ïing lieng bym don steering. Into this ark without a wheel. Kumno kan ïaid ym tip. How would it run? They don't know. Nga kwah ban ong phi wat nym kmen tang ba phi la ngeit. So don't be happy that you have believed. Hynrei pynlong ba kiwei ruh kin ïoh lang ïa ka jingngeit kaba phi ïoh. But let others also receive that faith that you have. Dei namar kata u Paul u sngewthuh ïa kata ha kawei Korinth lynnong kaba 13 u ong. That is why in 1 Corinthians 13, Paul said, Phin da peit ha kato ka jaka u batai shaphang lai tylli kiei kiei kiba kordor ha ki ïing ba ngi dei ban don. He spoke about three precious things that every home should have. Bad u sdang ban ong ha ka dkhot kaba 13, 13 u ong, ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Faith, hope, love. Kaei? Ka jingngeit, What are these three things? Ka jingkyrmen bad ka jingïeit. That faith, hope, and love. Phin ong kham eh lang bad nga baroh beit, ban ong mynnyngkong, ka jingngeit. The first is faith. Ong kham eh, ka jingngeit. Louder, faith. Kaba ar phin ong ka jingkyrmen. Second is hope. Ba lai ka ong ka jingïeit. And the third is love. Ong love. Love. Okay? Ka jingïeit. Lai tylli kine kiei kiei ba donkam. These are the three things required. Bad And ka jingngeit. Faith. Hangne ba u Paul u kren. Where Paul speaks about. Kata ka jingïeit, mo u kren ong kham kongsan ka dei ka jingïeit. Yes, he says greatest of these is love. Namar haba ngi don ha bneng ngim donkam jingngeit namar U Blei un don lem bad ngi. Because when we are in heaven, we don't need faith, for God is with us. Lada ngi don ha ka Jerusalem kaba thymmai U Trai un don lem bad ngi. When we are in New Jerusalem, God is with us. Ngim donkam ban kyrmen. We don't need to hope anymore. Hynrei ka jingïeit te kan ïaisah hangta ruh. But what will last forever is love. Kata te ka dei jingshisha. That is true. Hynrei ha kane ka sla khyndew. But here in this earth, Haba ngi wan ha khmat jong U Blei. When we come before God, Ngi hap wan da kaei? We have to come Da kaei? By Da kaei, da ka jingïeit. By Ne da ka jingngeit ne? Faith. Khlem ka jingngeit ym lah ban ïoh. For without faith, Kam lah ban ïoh? Without faith, Pynsngewbha ïa no? We cannot please Ïa U Blei. God. Ngi kynmaw tang kata, hynrei hadien kata ka ong ruh, uta ba wan ha khmat jong U Blei u dei ban ngeit ba U Blei u don bad U Blei u ai nong. But the words after that says, "He who believes will come before God, and God is there to reward him." Ba u hap ban ngeit ba U Blei u don. He have to believe that God is there. Kane ka ïing lieng em, u Noah u la shna, baroh ki ïohi beit ba la shna da u Noah. And here everybody saw that this ark was built by Noah. Hynrei haba un da la rung noh u Noah. But when Noah enters, Kin ïohi ïa kane kawei. They will see this one thing. Ba kane ka lieng kam dei ba la ñiah pat da u Noah. That this ark is not going to be moved by Noah. Kane ka ïing lieng kan khih dei namar jong U Trai. This ark will move because of God. Kan per halor ka um namar jong U Trai. It will float on water because of God. Dei kata u Solomon u ong. That is why Solomon says, Lymda U Trai u tei ka ïing, ki minot lehnohei kiba tei ïa ka, ka Salm 127. In Psalms 127, if God does not build the house, in vain do they labor. Donkam ïa kata ka jingngeit. So we need that faith. Phi tip ka jingngeit ka long kum kaei? What is faith? Ka long thik kum ka pisa ha kane ka pyrthei. It's exactly like money in this world. Phi nud ban leit sha ïew khlem rah pisa? Would you go to the market without money? Phin ong itu do, itu do, itu do. And you will say, "Give me this, this, this." Poisa nahi hai. But I have no money. Un leh kumno ïa phi? What would they do to you? U la beh re ïa phi. He will chase you away. Dei ne em? Right? Phi donkam pisa em? You need money. Phi wan ha khmat jong U Blei em? You come before God. Kaei kaei ba phi kren bad U Blei. Whatever you speak to God. Kaei phi pan. Whatever you ask. Kaei kaei ba phi phla ban leh na U Blei. Whatever you confess that you will do for God. Ka dei beit tang da ka jingngeit. It is only by faith. Lada ym dei ka jingngeit em. If it is not by faith, Un ym lah ban leh ei ruh. Nothing can be done. Long thik ba u briew leit ïew khlem rah pisa. Just like a man goes to the market without money. Wat wan ha khmat jong U Blei da duwai lada phim don ïa ka jingngeit. So don't come before God to pray if you have no faith. U Blei hangne ha u Noah u kwah ban hikai ïa kata. Here, God wanted to teach Noah. Ong me hap ban ngeit ïa nga kane ka ïing lieng kan per. You have to believe in me and trust. Me hap ban ngeit ïa nga ba men mih na kane ka ïing lieng ba ngan teh jutang bad me bad ka ïing jong me. That when you enter and come out of it, I will establish my covenant with you. Me hap ban ngeit kine ki mrad kin im namar ba nga la ong ba ngan teh jutang bad me. You have to believe that these beasts will live because I will establish my covenant with you. Pyrkhat u Noah u don ha kum kano ka bynta. Imagine where was Noah standing. Bun sien ngi kren ïa u Noah u nongïalap ïa ka hok 120 snem. Many times we think of Noah and learn about him for 120 years he preached. Um pat ju ïohi ïa uta u slap. Who never saw rain. Ka long kaba kumno. How it was. Hynrei mynta um kren shuh ïa ka slap, hynrei u kren syndon ïa ka jingshlei jong ka um. But now he was no longer talking about rain, but he was talking about the floods. U pynbna ïa kita ba kin ïakylla kaba mut kein. And he was proclaiming unto them, saying, "You need to repent." Katba u dang ïa phla u ïohi ba ki briew ki sngewtynnat la ka jong ïa ka kam. As long as he was preaching, he saw people happy in their own work. Bad ka Baibl ka batai ruh kan long thik kumjuh ruh kine ki sngi kiba mynta ki long thik kum ki por jong u Noah. And that's the word of God that says that these are the times exactly like Noah's time. Ki don ba ki briew ka shkor jong ki ka la rben na ka jingïasngew ka jingïalap, hynrei ka dohnud ka khlem shym la kylla. That their ears have become thick and they cannot hear anything and their heart have not changed. Just like the times of Noah. U Noah u ïalap beit. Noah kept on preaching. Bad U Blei u ong ïa u Noah. And God told Noah, Khie rung ma me. You enter. Khie leit bsut ma me ha kata ka ïing lieng. Enter into the ark. Ngan ïateh jutang. I will establish my covenant. Ngam tip kumno u Noah u pynskhem ïa kata bad ka lok, bad kita ki khun ki jong u, bad ki pyrsa kurim ki jong u. Now, I don't know how did Noah justify this to his wife, to his sons and their wives. Phi tip ba eh duh ban ïalap dei ïano? You know, the toughest to preach among are Ki dei ki dkhot jong ka longïing longsem la jong. Members of your own family. U Jisu ruh u khlem ïoh ïa kata ka burom ka dei tang ha Nazareth. Jesus as well did not receive that honor, was only in Nazareth. Haba u leit ban ïalap hapoh Nazareth. When he went to preach in Nazareth, Gospel jong Markus lynnong kaba 6 ki ai syndon, hato une um dei u mistri. In Mark 6, you will see how these people question, "Is he not a carpenter?" Phi da pule ïa ka lynnong kaba 6 phin shem hangta ba ïa u Jisu u trei ïa u phin sa lap hangto, namar hapoh Nazareth ki ithuh ïa u Jisu, u Jisu u mistri kein. Because in Nazareth, people knew Jesus as a carpenter. Namar balei phi tip? Why? U trei da kata ka kam. That was his job. Namar balei? Why? Kam pat dei ka por jong u. Because the time has not come for him. Ka history ka batai. History tells us Ba u Joseph u ïap kham kloi. That Joseph died early. Dei namar kata, ha ka ministry ka jong u Jisu phi khlem shym la shem shuh ïa u Joseph ba u don lang. That is why in Jesus' ministry you'll not find Joseph together. Namar ka history ka ong ba u Joseph u la ïap ha ka por ba ka tharai u Jisu u dang um pat sdang ruh ïa ka jingshakri. Because it would be that Jesus has not even started with his ministry. Nga tharai ka kmie ka Mary ka tip ba u Jisu dei mano. And Mary knew who Jesus was. Tharai ka la leit ong ïa u Jisu. So she must have gone and told him, Balei mem lah ban pynim biang ïa u kpa jong me? Why can't you bring back your father to life? Hynrei u Jisu u khlem leh ïa kaei kaei shuwa ka por. But Jesus did not do anything before time. Baroh la ithuh ïa u kum mistri. Everybody knew him like a carpenter. Haba u la ïoh pat hadien jong ka jingbaptis jong u Ïoannis. But after the baptism from John the Baptist, Bad u Ïoannis u ong, haba phi ïohi ba ha uta ba u Mynsiem Bakhuid u wan hiar, um dei uta kein u nongpynim jong phi. Where John the Baptist said, "Whereupon you see the Holy Spirit come reside upon, that is the one." Phi tip, haba u Jisu u ïoh pdiang Mynsiem Bakhuid. You know, when Jesus received the Holy Spirit, U sdang ïa ka jingshakri. He started his ministry. Kynmaw ka ministry jong nga bad jong phi, da ka jingshakri jong nga bad jong phi. Remember, our service or our ministry Ka sdang haba ngi ïoh pdiang ïa ka bor jong Mynsiem Bakhuid. Starts when we receive the power from the Holy Spirit. Ïa ki apostol u ong phin ap ïa ka kamra ba haneng haduh phin ïoh pdiang ïa ka bor jong Mynsiem Bakhuid. He told his apostles to wait upon the upper room. Lada u Jisu u donkam ïa Mynsiem Bakhuid, ki apostol ki donkam, kano tam ma nga bad ma phi. If Jesus required the Holy Spirit, his apostle required the Holy Spirit, how much more we do? Ngi donkam ïa uta u Mynsiem. We need that Holy Spirit. Ba ngin sdang ei ei. That we can start something. Lada ym dei kumta, Unless, kan long kaba eh. Unless then it will be tough for us. Pyrkhat ïa u Jisu ha ka shnong la jong da. Imagine Jesus among his own people. Um lah ban leh kam ba bun namar ka jingbymngeit jong ki. He could not do much miracle out there because of their unbelief. Hynrei ngam tip kumno ba ka lieng, kumno ki ïing jong u Noah, ki ïing jong u Noah em ki kohnguh lut ïa u Noah. But I don't know how did the family members of Noah obeyed him. Pyrkhat lada phi dei khun Noah. Think if you were Noah's son. Shu pyrkhat don ba shna ïing lieng hangtei ha Shillong Peak te hajrong. Imagine someone out there in Shillong Peak would build an ark Ba un ong ïa phi. and tell you Nga sa don ka jingshlei um. there'll be a flood. Phin ngeit ne phin rkhie ne? Would you believe or laugh? Lada shna hapoh dam site te ngeit hi em. If they go and build up down there in a dam site, you will believe. Shna hangtei te ngeit em. But built up there in that hill, you will not believe. Ne ba shna hapoh Sawphlong hangtei mo ba shu dap um beit. Tharai da shna lypa ïing lang beli ynda wan flood ba ka ïing jong nga ka rah ngin ïa ngeit hi. Or maybe if they build in any area where floods are very prevalent over there, you will believe. But someone to build up on the hill, you will not believe. Pyrkhat ïa u Noah ba u shna. Imagine Noah to build it. Khamtam ki khun lei de. Especially for children. Ki don ki paralok jong ki khun tharai ong. So the friends of these children Kpa me la bieit ne u shna ïa u te. would maybe mock them and say, "Is your father a fool to build the ark?" Nga tharai ki khun te ki bapli ym nang ban jubab hi. I'm sure these sons would not have any answer. Ki don ki khun ki lehraiñ ban ïoh ïa ki kmie ki kpa ba duwai. So there are children who are embarrassed to find parents who are praying. Wat lehraiñ, phi im namar ki jingduwai jong ki. But remember, don't be embarrassed because you are living because of their prayer. Tang ba ki paralok jong phi ki ong, ni mei jong phi te ni long kumta. Just because your friends say things about your parents or father or mother. Ïoh i mei jong phi im shah ha ïing ban tem kita ki jingrwai, um shah ïa phi ban leh ïa kata, phi dom, ong balei nga ïoh i mei kum ine. Or maybe you are not happy that your mother is stopping you from various things that you are doing which are worldly maybe. Namar i mei phi dei nongduwai. Because your mother is someone who prays. Ne i pa phi dei nongduwai. Or your father does. Ne i pa phi dei u shakri jong U Blei. Or your father is a servant of God. Um shah ïa kata ha ïing. He doesn't allow such things at home. Phi dom, phi thot ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. And you are offended with your parents. Jaka ba phin sngewnguh ba phi ïoh kum kita ki kmie ki kpa. Instead of being grateful that you have found. Ïoh phi ong mane nga da ïoh man te ki kmie ki kpa kiba enjoy lang katno jingsngewtynnat. Or rather saying that, "Oh, I would have preferred parents." Kynmaw ha ka jylla jong ngi mynta ka la dei ka trend. Remember, in this city, we Namar ki la shna ka ïing bha bha mynta shane. This is the trend that we have big buildings. Bad ba bun ki ïing ki da buh bar hapoh ïing la jong ruh. And many homes have a bar in their home. Ki da shna ïa kata. They make it. Kim don kamra duwai hynrei ki don kamra dih. They don't have a prayer room, but they have a bar room. Bad ki ong kane ka ïing, u khlieh jong kane ka ïing u dei U Jisu. And they say that the head of this house is Jesus. Bad ki pyrkhat ba kin ïoh ïa ka jingrong noh ruh. And they even think that they would be raptured. Lada ïoh jingrong noh bun bun tylli ki bar ki kiew lang. But if it happens so, it means many bar will go together. Kylla kaba mut kum ka jylla. So repent. Wat nym shna ïa ka ïing ban long ka bar. Don't build a bar in your house. Shna ïa ka ïing ban long ka ïing jong ka jingduwai. Rather, build your house so it be a house of prayer. Amen. Amen. Ngim dei ban shna ka ïing ba dih. We cannot build a house where there are drinks. Bun ki khun ki sngewsih ba ïoh kmie kpa kumta. Many children are not very happy to have such parents. Hynrei ainguh ïa U Blei lada phi ïoh i mei i pa kum kita kein. But thank God that you have such parents. Phi lait bun sien na ka accident, phi lait bun sien na ka jingmynsaw, phi lait na ka jingïap namar ka jingduwai i mei i pa. Because many times you are free from various things in your life, from various wrong things because of their prayer. Teng teng phi ngiah, wi, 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 phi dei ban ïap, hynrei dei namar ka jingduwai jong kmie kpa phi im. So maybe you have been rash in your driving or your riding and you should have died in an accident, but because your mother prayed, that is why you're safe. Jaka phin sngewnguh phi dom man. Instead of being happy and glad and thankful, you are angry. Ong phi ban long ki khun jong Noah kam dei kaba suk. So to be sons of Noah was not easy. Namar balei? Why? U Noah tharai kine ki, u pynbeit ïa ki khun ki jong u ha ka lynti jong U Trai. Because it could have been possible that Noah was teaching his sons in the right path. Tharai kine ki khun ki kwah ban leit lang sha ka pyrthei. Noah, ei, shane. Maybe his sons wanted to go with this world, but Noah redirected them. Kumba nga ju ong barabor, ban long ki khun jong pastor ka long kaba eh phi. You know, I always say to be children of pastor is very tough. Namar ki briew ki expect bun palat na ki khun pastor. Because people expect a lot from their children. Lada bakla. If they make some mistake, Ni khun pastor u long kumne. they would say, "Oh, you're a pastor's son." Shu kynnoh ba i khun pastor, khun pastor. They keep on saying, "You're pastor's child." Lada bakla khun minister, ym ju ong u khun minister. But if a minister's child would commit some wrong thing, they will not say, or say, "A doctor's son, you're doing this." Kim ju ong kumta. They will not say. Te khun pastor pat phi tak ju bakla ruh, ni khun pastor kumne. But every time a hand is pointed at a pastor's child, Ki pyrkhat khraw te ki khun pastor. So they expect a lot of things, great things from them. Long kumjuh ba wan jingïaseng hangne. Similarly, you who come to serve God here, Wan jingïaseng shane em. Every time you come, those who come for service here, Nga leit jingïaseng sha i Pastor Bantei. So every time you go out and say, "Oh, I go to serve God with Pastor Bantei." Lada phi kum dom. But when you show anger, Phi kum thnum. or you complain, Phi kum leh phoi. or you grumble, Kum hala. or shout, Phi tip ki ong ïa phi nyngkong duh. you know what is the first thing they'll tell you? Oh, leit jingïaseng Pastor Bantei ruh kumne. They would rather say, "Oh, you go with Pastor Bantei and yet you're like this." Dei ne ym dei na? Is it? Ha? Phi tip ki paidbah ki la dep ong lypa kane ka jingshakri kaba janai, ki pyrkhat ba ki wan jingïaseng hangne ki long ba janai suda. You know, people have already said that this is a place where there is perfection. That is why. Amen. Amen. Phi wan jingshakri ba janai. You come to a perfect place. Dei kata ki paidbah ki kren ïa phi. That is why people speak about you. Phi leit jingïaseng to phi long kumne pat. That how come you go with them and yet you are like this? Lada phi leit jingïaseng shuwa kim ju ong ei ei ruh. If you go to some other places, they'll not say anything. Sngewthuh lypa ïa ka jingpyrkhat. So ki briew ki pyrkhat kumno. Understand how people think of you. Pyrkhat lypa ïa kata. Think of it. But hangne nga pyrkhat ka ïing ka jong u Noah. And here I think of Noah and his house. Phi tip kum ka ïing Noah em ngi ruh ngi don kumta te mynta kine ki pyrthei kaba dei mynta. Exactly like Noah's family, we are like that in this world. Ngam tip ïa phi sah ha ka marjan jong phi ki don ka wine store. I don't know if in your neighborhood you have a wine store. Ne jaka ba die kiad. Or you have places where they sell hard drinks. Ba shu thoh ba tang open. Which only has a sign open. Ym ju thoh closed. They never write close. Lada phim ngeit ïa nga peit ïa ki surok. So you can check that. Ki ïing mane teng teng ki thoh close, san kata je tu kata close. So there are churches which has a sign of close. Hynrei kitu open beit mo. But those places are always open. Nga lyngngoh ha. So I really wonder. Ka jingitynnad, ka jingiphuh ruh. Such stores are really bright and attractive. Ki ïing mane kham dum beit. But look at churches, how dark they look. Ngi donkam shuh shuh ki light mo ban pyndait ban pan phuh shuh shuh. So we need more lights, so it glow. Dei kata teng teng da long jingïaseng. Balei ka donkam light kane kane ka rong phong pyrthei. That is why sometimes when you have these services, why the people will say, "Why do you need so many lights?" Phi i em pa Polo ki light? Did you see those lights on Polo? Ïa i em? Itynnad ne em? Was it not beautiful? Ki don ba ong rong phong pyrthei. But some will say that these are the things of the world. Kitu ki wine store pat rong phong ïa u. But what about in wine store? Kam dei ba ngin kham pan bhabriew shuh shuh. Should we not do more than them? Dei ne em dei na? Is it not? Ha? Dei ne em dei ngi dei ban phuh shuh shuh. Right? Hynrei ngi te phi shu kren, ngi thnum para ma ngi beit phi. But we people are complaining against it. Nai complain. So don't. Pynphuh lang. Rather, let it be more brighter. Amen. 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 Peit mynshuwa ngi ong, ngim ju dei ban rwai rap. Earlier we were saying that we should not rap. Mynta te baroh ïa rap lut. But now you will hear rap everywhere. Namar balei? Why? Why U Blei te ka jingrwai, ngi rwai ynta U Blei te. Because God gave that music, so we are doing it. Amen. Right? Ngi hap ban sngewthuh te ïa kata. So we have to understand. Namar ka pyrthei kam dei ban wan ha khmat, ka dei ka jingshakri ïa U Blei ban wan ha khmat. This world should not come before, but the service to God should come before. Lada ngim ïa shad ha ïing mane em, kin sa ïa shad ha ki festival pyrthei. If we don't dance in the house of the Lord, people will go and dance in world festival. Dei kata ngi sngew ngi ai healing festival ban ïa shad beit. That is why we always have healing festivals so we can dance. Ngan batai phi kawei ka secret jong ngi. So let me give you a secret. Ngim ju, lano lano em kim ju ïaroh phi kren aïu, phi kren aïu. We have never heard praises on how the message that was delivered. Nga bad pastor ngi pynkhreh ka jingkren, kim sien ruh pat ju ïaroh ïa ka jingkren jong ngi. We, I and pastor, we prepare so much with the word of God, but no one praise us. Kim pat ju kylli ruh phi kwah aïu pastor por phi ïeng kren. They don't even come and ask us, "Pastor, what do you want when you are preaching?" Teng teng liwat hi to kum, teng teng rah hi to ka pulpit ïa baroh. Sometimes we're carrying our own pulpit, look for water. Hynrei kine ki music phi tip. But these musicians, the worship team, phi kwah da kaei? They are already asked, "What do you want?" Ngi pat. But us. Por ba duwai ma ngi pynlip lut baroh ka sound ngi duwai. When we are laying hands for prayer, the lights are turned off, yet we go on praying. Phi tip ïa ki em da pynbiang ka um da phi jaka jaka pa shong ki pynbiang um lut. But you will see wherever they are sitting, water bottles will be there. Ngi da phi tyrkhong ranang ranang pynbiang. But for us, our throat would grow dry, no one would be there. Da la kut ruh em. Even when it's over. Ngi kwah jingïaroh mo pastor khyndiat ki ong, "Eh, phi ïalap sngewtynnat ba." So as pastors, we would want to hear from people saying, "Oh, we were really blessed by your word." Sngewtynnat. But no, they will go on appreciating the song that they were singing. Bad baroh ruh kin post status tang na ki jingshad jingrwai, ym don kawei ruh jingkren. And everyone would post on their status all the songs and no word. Bad phi tip ngi shu ainguh ïa U Blei pat. But we give thanks to God. Phi tip balei? You know why? Ki briew ki wan. That people come. Ym dei eh tang ban ïoh jingduwai ban ïoh aïu. Not only to receive prayer or anything. Hynrei nga sngewthuh ba ki ki wan. But I understand when they come. Ki wan ban wan ha ka festival ka jong U Trai. They come in a festival of God. Ki wan sha kata ka jingkhawai ba kumno ban kmen ha U Trai. They come into that festivity how to enjoy with God. Amen. Amen. Phim donkam ban leit sha ka pyrthei. You don't have to go to the world. Wan sha U Trai ruh bun palat ka jingkmen. If you come to the Lord also, there is so much of happiness. Amen. Don bun palat phi. There's too much joy. Ki briew ki pyrkhat ha ka pyrthei don jingkmen. People think that joy is only in the world. Ha ka pyrthei kan ym don kano kano ka jingkmen lada ym don ka jingdih. But there would be no joy in this world unless there are drinks. Hynrei ha U Trai. But in God, ngim donkam ïa ka jingdih. In the Lord, we don't need any drinks. Ngi donkam tang ïa U Trai ba ngi lah ban leh. We only need the Lord that we can enjoy. Bad nga ngeit u Noah u hikai ïa kita ïa ki khun. And I believe Noah taught these to his sons. Ban ong khun kynmaw ïa U Blei. And said, "Sons, remember to remember God." Kam don ka jingïapher, ka Bible ka dep ka long kum thik kum ka sngi jong u Noah kaba mut mynta ngi don. So when the word says we are exactly like in the days of Noah, we are. Ngi long thik te kumta. It's exactly like that. Kynmaw ngi don ïa ka jingkitkhlieh. Remember, we have a responsibility. Ngim ïohi ka steering ha ïing jong ngi. We don't see a steering, a wheel in our home. Kynmaw ïa ka ïing jong ngi ym dei ba ïalam da ki briew. Remember, our home are not led by any people. Hynrei ai ba ka ïing jong ngi yn ïalam da U Trai ke. But let our home be led by God. Bad haba ngi leit ban rung ban stud sha kata ka ïing. That when we enter into that house, ban ong ka nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. We can say, "I and my house shall serve God." U Joshua uba ai ïa ka ri Kanaan sha ki khun Israel. Joshua, who gave Canaan to his people. Hynrei haba kut u ong nga bad ka ïing jong nga. But in the end, he said, "I and my house." Kata ka kaei kaba duh bha ha kine ki sngi. This is something that we are missing these days. Kynmaw ngi don ïa ka jingbakla ke. Remember, we have this responsibility. Ngi don ïa kane ka jingbakla. We have this responsibility. Kaba sdang na nga bad na phi. That starts from you and me. Hynrei U Blei u ong wanlam lang ïa ki ïing ban bsut lang. But God says, "Bring along your family to enter." Amen. Amen. Wat nym kmen tang ba phi phi la ïoh ïa ka jingpynim. Don't rejoice that only you have received salvation. Hynrei ong Trai nga duwai ba men pynim ïa ka ïing jong nga. But say, "Lord, I pray that you will save my home." Bad nga duwai Trai ba men ai ïa ka bor ba ngan phla ïa ki ïa ka jingshisha. And I pray, Lord, that you will give me the strength that I may confess you to them. Nga ngeit u dei U Blei ba pynum ïa ka dohnud jong ka tnga jong u Noah bad jong ki khun bad ki pyrsa kurim kein. I believe it was God who melted the hearts of his family members. Hynrei U Blei un ym lah leh ei ei lada u briew um ïeng ha ka jaka kaba thylli. But God cannot do anything if a man does not stand on the empty place. Namar ka Bible ka ong ha ka Ezekiel ka ong U Blei u wad ïa uta u briew ba ïeng ha ka jaka ba thylli kein. Ezekiel says God is looking for a man who stands at the empty place. So see, ha kine ki sngi ngi duna palat kita kiba ïeng ha kita ki jaka ba thylli. But it's sad that these days we don't find such a man. Dei namar kata ha kane ka healing service ngi da buh ruh ka jingseng duwai ha ka por mynstep kein. 8 baje ngi sdang shuwa da ka jingduwai. That is why in this coming healing service we will start, we'll begin with prayer service. Ha ka 30 tarik ngi sdang shuwa da kata ka jingshakri duwai na. On 30th of this month, we'll start with prayer. Namar ngin ïa duwai ha ka jaka kaba thylli ba ki briew ki ban wan kin da ïoh mad ïa ka kam ba kein. Because we stand on that empty space so we can pray that God will save his people. Ïa phi phi wanlam ïa ki bahaïing ki jong phi ki kin ïoh mad kein. So that when you bring along your family members, God will save their life, their soul. Ngi don ïa ka jingbakla kein. Namar U Blei kwah ban ïateh jutang bad ngi. Because God wants to establish his covenant with us. U Blei um shu ïateh beit direct bad u Noah. So I was thinking, why did he not just have a covenant with Noah? Hynrei u ong, nga kwah ban ïohi ka tnga jong me. But he said, "I want to see your wife. Nga kwah ban ïohi ki khun shynrang jong me. I want to see your sons. Nga kwah ban ïohi ki pyrsa kurim jong me." I want to see your daughter-in-laws. Kiba wan ha ka ïing lieng. Those who come into this ark. Bad u Paul u da thoh ïa kane. And Paul wrote about this. Shaphang u shakri jong U Blei. About the servant of God. U nongsharai u dei ban sharai sha ka ïing la jong. That a shepherd should first shepherd his own home. Lada um sharai u Paul u ong bha ban long kum ma nga ban long samla. Otherwise, you would rather remain like me, a youth, unmarried. Nga lyngngoh u Paul u wanrah ïa kata ha ka Testament kaba thymmai. And I wonder that Paul will bring this in the New Testament. U Paul u wanrah ha kata ka jingaiei u ong, ko nongsharai, sharai shuwa ka ïing la jong. In that grace he brought, saying, "You who shepherd will shepherd your home first." Namar u tip ïa kane ba u Noah kaei ba u la leh. Because he knew what Noah did. Ban long khun Noah kam dei kaba suk. To be Noah's son was not easy. Namar shah kren beiñ ha ki paralok baroh. Because they were insulted by all the friends. Namar u shna ïa kata ka ïing lieng la shim por palat 100 snem tam 120 ïa te. Because over 100 years he took to build this ark. Nga tharai ki khun kim don por ban leit ban ïalehkai kumba kiwei, kim don por ban leit kumba long kiwei. I'm sure these sons did not have time to go and play with others like others did. Ka lok kam don por. The wife did not have time. Pyrsa kurim kim don por. Neither did his daughters-in-law. Namar ki don beit tang kawei kata dei ban shna ïing lieng. Because they only had one thing to do, and that was to build the ark. Kaei kata kawei kaba phi phi don ha ka ïing ka jong phi? So what is that one thing you have in your house? Ka dei kata kaba ngin donkam ban sngewthuh. That is what we need to understand. Lada ngi sngewthuh ïa kata, If we understand that, ngin long kiba la kyrkhu. we will be blessed. Kaei kata kaba kongsan tam ha ka jingim jong phi phi dei ban leh? What is the most important thing in your life that you should do? U Noah u ïoh ban shna ka ïing lieng. Noah had the opportunity of building this ark. Nga hap ban ong ïa phi ruh ngi don ïa kane ka kabu mynta. We can also have this opportunity. Ngi dei ki Noah jong ki sngi kiba khadduh. That we are the Noah of the end days. Ba ngi khot ban ong wan baroh sha kane ka ïing lieng namar U Trai u la jan wan keiñ. So we can call all the others to come into this ark, for God is calling. Shuwa ba u mrad khlaw un wan, ba U Trai u la jan wan ban shaw. Before the beast comes, God will be there. Nga sngewtynnat ban pule ka ktien jong U Blei. I love to read from the Word of God. Nga ïohi ha u Adam ba nyngkong. Where I saw about the first Adam. Haei ba une u Adam u khlem ïoh mad ïa ka jinglong khyllung. Whether this Adam did not have his childhood. Bad nga ïohi u Adam uba ar ba dei U Jisu. But I saw the second Adam, that is Jesus. Haei ba u khlem ïoh mad ïa ka jinglong tymmen. He did not experience old age. U mad ïa ka jinglong khynnah. He had experienced childhood, U khlem mad jinglong tymmen. but not old age. Une u Adam ba nyngkong u mad ïa ka jinglong khynnah. Ka jinglong rangbah, u khlem mad ïa ka jinglong khynnah. This first Adam experienced old age, but not childhood. Hynrei une uwei pat u khlem mad ïa ka jinglong tymmen. But Jesus did not have experience of old age. Kata ka dei kaei kaei ka jingtynnat jong ka Baibl keiñ. So this is the wonderful thing of the Bible. Kata ka dei kaei kaei kaba U Trai u kwah ïa ngi. This is something that God wants from us. Namar une u Adam u mad ïa ka jinglong tymmen namar ka jingleh jong u. Because the first Adam experienced old age because of his doing. Hynrei une uwei pat u Adam uba dei U Jisu u nongpynim jong ngi u khlem mad namar u pynsem sngewbha ïa la ka jong ka jingim ïa U Kpa keiñ. But Jesus did not experience it. Why? Because he had brought pleasure before the eyes of the Father. Bad u ong ïa kane ka bynta. And he said this. Ko Pa, ym ka mon jong nga, ka mon jong me un pyndep. Father, not my will be done, but your will be done. Dei namar kata la rong noh ïa u ha ka sngi kaba 40 hadien ka jingmihpat. That is why he was taken away in the clouds on the end of the day. Ngan ong ïa phi ngim slem eh na kata ka sngi keiñ mynta. And we are not far away from that day. Namar ka jingrong noh ka la jan eh. Because rapture is near. Ka jingriw turoi ka la jan eh. When the trumpet will be blown. Bad ha kata ka jingrong noh. And in there, Ngin sa ïohi ïa kata ka jutang ka jong U Blei bad ngi keiñ. we will see the covenant of God with us. Amen. Amen. Bad nga ngeit phin ym kmen ha kata ka jingrong noh. And I'm sure you'll not just be happy in that rapture Lada ki dkhot jong ka ïing jong phi kim don. if your family members are not there. Phin da kwah ba kin ïa don lang. Definitely you want them also to join. Bad ka shong ha nga bad ha phi. Now it depends on you and me. Ban shim ïa kane ka jingngeit jong ka jingshlur. To take away this faith that is daring. Ban ong, A Blei, ngam ïohi ïa kane ka steering hynrei nga shaniah ba ngan hikai beit beit ïa ki khun. Saying, "Lord, I cannot see this wheel, but yet I trust in you and I will teach my sons. Ngan hikai ïa kaba dei. I will teach them what is good." Wat lada ka pyrthei ka ong katba ong ruh. No matter what the world says, Ngan ym ai ka jinghikai pyrthei, ngan ai ka jinghikai ka jong me. I will not give them the worldly teachings, but your teachings. Bad mynta em ka eh bha. And now it's really tough. I Kong Sunita i dang hikai ïa u la jong u khun. And Kong Sunita was teaching her own son. U ong da ïaid khmat ki briew da dem me. When you walk past people, you should bow down. Ngi Khasi shu hikai em ban da dem shuwa ïaid. So it's a part of our custom. We bow down whenever we walk past people. You know what the son said? Ka Baibl ka ong men ym dem ha khmat jong ki briew. He said, "The Bible says you will not bow down to any man." Nga kong lut mami ïa phi tang kata ngan dem ha khmat jong U Blei, ym ha khmat ki briew. He said, "Mommy, I will obey everything you ask me to, but not to bow down before any man." Hikai kylla ïa ka kmie. So he was teaching his mother. Kmie ka dang hikai akor. Mother was teaching manners. U khun u hikai Baibl. But the son was teaching the Bible. Dei namar kata ngan ong ïa phi. That is why I'm telling you. Kine dei ki sngi ai me ki khun ngin hikai ïa ka Baibl. These are the days we need to teach our children the Bible. Amen. Amen. Namar don bun ki khun para bam ja ki duwai da kato ka jingduwai moral science. Because many children these days, before they eat, they pray the prayer that is taught to them in moral science. Namar ym don por ïa kaban hikai. Because nobody has a time to teach. Ong ïa phi ngi im ha ka sngi kum por Noah te. Because we are living in the times of Noah. To ngin prepare ïa ka ïing ka jong ngi ban ong ko khun ngin ïa leit noh ha ka ïing lieng. So let us prepare our children, saying, "Come, child, let us enter into this ark." Ba ki khun jong ngi ong hooid. And our children also will say, "Yes, amen." Lymda kumta em. Unless then, Ka long kaba ma bha. Otherwise, it will be dangerous. Ngi rwai ngin sa her noh. We sing, "We will fly away." Shu pyrkhat ki khun ki thiah sah to jingthiah phi, phi marwei phi la her na. Imagine you are flying alone and your children are sleeping on the bed. Phi long kumno tharai? What would happen? How would you feel? Mutdur ïa kata. Imagine that. Dei namar kata. Therefore, Ai ngin long kum Noah. Let us be like Noah, Uba ïalap ïa ka hok. who preaches the righteousness. Nga ngeit ha ki khun ki jong u. I believe in his sons. U thep ïa kata ka jinglong hok ka jong U Blei. He had put on the righteousness of God. Dei namar kata kine ki khun ki kohnguh ban rung lang. That is why these sons also obeyed to enter. Haba pang ki khun. When children are sick, Shuwa ba phin ai ka dawai. before you feed them with the medicine, Ngi tip ha kane ka por ba ngi im ha kata. We know these are the days we are living in it. Namar ngi bam ïa ka dawai, ngi im da ka dawai. Because the food that we're eating also has already medicines in it. Lada phi ong nga dih ne ngam dih, baroh ngi don ha ka dawai lut. So if you say you're taking medicine or not, we are all under medicine. Bad ka long kaba ma pat hangne. But this is something to fear of. Ïoh ki khun jong ngi ki la tip lut ïa ki kyrteng dawai. That our children knows all the name of medicines. Hynrei kim tip ïa ka kyrteng Jehovah Rapha pat. But they don't know the name of Jehovah Rapha. Te kata shuwa ba phin ai. That is why before you give them, Buh kti shuwa duwai ïa ki. Lay hands upon them and pray. Ong khun dei Jisu ban pynkhiah ïa phi. And say, "Lord, it is Jesus who's going to heal you." Thep ka jingngeit ha ki khun jong phi. So put faith in your children. Amen. Amen. Namar ki sngi kiba nang wan. Because the days that are coming Kam dei kaba bha. are not good. Ka pyrthei kan sa challenge ïa ka jingngeit jong ngi. This world will challenge our faith. Lada leit, nga ong phi leit tang 100 kilometer nangne ki jingïaseng ym lah shuh ban pynlong kumne. If you go travel only 100 kilometers away from here, there are no service happening. Bun ki mane ki khang. Many churches are closed. Lada ngim thep ka jingngeit mynta lano pat. If we don't put faith in them, when will we? Lano ka wan shane ngim tip te. When will such thing come in our state? Te dei kata thep ïa ki. We never know. So let faith be in them. Haba ki pang ong khun ngin duwai phin ïoh khiah khun. So we'll pray for our children. You are sick, but God is going to heal you. Lada phi kwah ban ai dawai hadien sa ai, hynrei ki khun kin ong, "Oh, i mei ba la duwai ne i pa la duwai, namar ba la duwai nga ïoh jingpynkhiah." But let your children believe that it is through prayer that they have been healed. Ba phi buh shuwa ïa ka jingduwai ban ïa ka dawai kein. Where you keep prayer before medicines. Ngam ong phin ai dawai, sa ai hadien hynrei ai shuwa ka jingduwai. You can give them later, but first should be prayer. Pynshlur ïa ki. So let them be bold enough. Haba phi ai jingainguh. That when you are putting your offerings, Lada phi don pisa tang khyndiat. Even if you have only little, Ai kato kaba heh sha ki khun, ong khun thep ma phi, la jong thep barit, ym lei lei. Let the bigger amount be given by your children. You can keep, you can offer a little. Namar phi thep ïa ka jingngeit ïa ki ban ong, ngi dei ban ai kaba bha tam sha U Blei. So that you are putting the faith in them, saying, "We have to give the best to God." Nangta ngi bun sien mynshuwa phi kynmaw. Otherwise, in initial days, what had happened? Lada ai 5 tyngka leit pynkhuid shuwa. Even for 5 rupees, we go and take change. Peit ki khun ki khapnap. See, these children have become so stingy. Namar balei khlem hikai da ki kmie ki kpa. Why? Because they were not taught by their parents. Ai mynta ngin hikai. Ai khun kaba bha tam sha U Blei. So let us teach our children, give the best to you, to God. Ai ïa ka ïing ngin hikai ba ka kumba ki khun jong Noah ki lait em. Let us teach just like the house of Noah was saved. Ngi ruh ngin lait em. We will also be saved. Nga ngeit uno, nga ngeit kine ki khun haba ki leit sha, mano ba ñiah ïa kane ka lieng pa. I'm sure if the son had asked their father, "Who is steering this ark?" Un ong ba dei U Blei uba sa ñiah ko. He would definitely have said, "It is God who's going to steer it. Ngam don bor ma nga. I don't have the power." Don bor uta uba la khot ïa nga. The power is upon him who has called me. Bad nga khot ïa me ruh ngeit ïa uta U Blei. And I am calling you as well to believe in that God. Dei kata u nongpynim u wan na ki khun jong Noah. Therefore, the Savior came from the sons of Noah. Namar ki don ïa kata ka jingngeit. Because they had that faith. Phi tip U Blei u long ba phylla bha. You know, God is really amazing. U Noah ruh u don ka jingduna. Yes, Noah had his own shortage. Phin da peit wat ka Sarah ruh ka duna. Even in Sarah. Haba angel jong U Blei la ong ïa Sarah. When angel of God came to Sarah. Shaba ni namar u kren ïa u Abraham. Because he was speaking to Abraham. Bad u ong men sa ïoh khun. He said, "You will have a child." La shim snem men sa ïoh khun. By next year, this time. Bad u Abraham la dap 99 snem. And Abraham was already 99 years of age. Phin da la dap 99 snem don ban ong phin sa ïoh khun phin long kumno. When you're 99 years of age and someone say you'll bear a child, how would you feel? Lada don ba ong ïa nga mynta, pastor phin sa ïoh khun biang, ngan ong nga da ïoh mynta ka prophecy ngan pynkubum shyntur, ngan ong nga la biang. So at this age, if somebody says, "Pastor, you'll have a child," I would rather not accept it. Namar balei? Why? Wow, ka jingeh. It's really tough. Oh, rah hagis, rah, oh. To carry all these diapers and everything. 99 snem de. 99 years of age. Men sa ïoh khun. You'll have a son. Ka Sarah hadien ka rkhi. And Sarah behind was laughing that it cannot happen. Ka shithi sha ki nong Hebrew ka ong u la sdot, u la tymmen, la khun ïa nga. In Hebrew it says he is wrinkled, he is old. Ngam long shuh kata ka jinglong kynthei ruh ngan ïoh khun rkhi. And Sarah herself was laughing at herself that I no longer can bear a child. Bad u angel jong phi ka mut ban buhrieh ïa kata. She wanted to hide it. La kylli ta. And was asked. Balei ka Sarah ka rkhi? Why did Sarah laugh? Sarah ka ong nga khlem rkhi. But Sarah said, "No, I did not." Namar phi tip, na ka bynta Sarah em kata ka long kum ka jokes mo ong, ka ktien ong. Because for Sarah, this was something that was a joke. Ban ïoh khun. To have a son. Rkhi ruh phi. Would she not laugh at it? Phi tip bun kiei ba ka thoh ka ktien jong U Blei em ka long thik kumba samrkhie ruh phi. You know, a lot of things that you read from the Word of God, it's very funny. Ka rkhi. She laughed. Hynrei la shim snem. But the next year, ka ïoh khun. She did bear a son. U Blei u ong, buh kyrteng Isak. God said, "Let him be called Isaac." Ka jingmut Isak aïu? What is the meaning of Isaac? Rkhi. Laugh. Pha la rakhe ha ka jingartatien. Because you laughed in doubt. Mynta pha rakhe ha ka jingshisha. But now you will have a laugh, Pha rakhe ha ka jingngeit. In truth, in faith. Tang tang ngi la ju rakhe. Sometimes we had Ha ka jingartatien. In doubt. Hynrei mynta rakhe noh ha ka jingngeit kein. But now let your laughter be in faith. Ban man ka por Rebecca khot Isaac. Every time Rebecca called Isaac, Ka la rakhe, ka trai ka la rakhe lypa. I'm sure she would have laughed. Namar balei? Why? Nga la rakhe namar ka khlem ngeit mynshuwa. I laughed earlier that I did not believe. Te U Blei jong ngi long ba phylla da phi. You see how amazing God is. Ta dei U Blei. That is God. Haba phi sngewthuh ïa U Blei em. If you understand God, Ka long ba phylla bha. It's really amazing. Haba nga pule ka Genesis em, te ngam lah ban mih nangne. Sometimes when I come into Genesis, I cannot come out of it. Nga pule shaphang u Jacob. I read about Jacob. Jacob u ïeit palat ïa ka Rachel. Jacob really loved Rachel. Oh, hynrei da la ïap nga tep ha khmat ka Leah. But when I die, bury me next to Leah. Khlem ong tep ïa nga ha khmat Rachel. Not bury next to Rachel. Tep ïa nga ha khmat Leah. But bury me next to Leah. Namar u la sngewthuh. Because he understood. Rachel u la ïoh namar ka jingtrei jong u. Rachel was the wage he earned from his labor. Hynrei ka Leah ka dei ka jingai na U Blei. But Leah was given by God. Bad na u khun jong ka Leah na jait Judah kha pat u nongpynim. And it was from her, from the tribe of Judah, Dei namar kata ngi hap sngewthuh ba ka mon jong U Blei ka hap ban pyndep. That is why we have to understand that the will of God have to be fulfilled. Dei namar kata u Noah ne sngewthuh ïa kata. That is why Noah also understood here. Ong kane nga ngam dei ma ñiah ma nga ïa kane. He said, "It is not I who is steering it. Ñiah U Blei. It is God." Ai ba U Blei u ñiah ïa ka jingim jong phi bad ïa ka ïing ka jong phi. So let God steer your life and your family and your home. Ai ba U Blei u ñiah ïa kane ka jylla ka jong ngi bad ïa ka ri ka jong ngi. Let God steer our state and our country. Ym dei ka jingthep vote jong ngi ban jied ïa u nongïalam. It is not our vote that we will choose these leaders. Ai nguh ïa U Blei ngi ïoh ïa kata ka lad. We thank God that we have such opportunity. Hynrei ngi tip ba U Blei jong ngi u synshar ha kane ka ri ka jong ngi. But we know that God reigns in our nation. Dei kata da duwai bha ïa kane ka general election. That is why pray for this election and say, "Lord, let your will be done." Bad nga sa ïeit ba la kha ïa nga ha kane ka ri India. And I love that I was born here in this earth, this country. Namar ha kitab Esther ka don ka kyrteng jong ka ri ka jong nga. Because in book of Esther there is a name of my country. Amen. Amen. Kam don kyrteng Bangladesh, hynrei ka don kyrteng India. Amen. There is no other name, other country but India. Amen. Amen. Dei kata nga tip U Trai u la don lypa ka plan namar kane ka ri ka jong ngi. That is why I know God already has a plan for our country. Namar la don lypa ka kyrteng ha ka Bible ka. Because the name of our country is already in the Bible. Amen. Amen. Te dei namar kata to phin hikai ka ïing ka jong phi. Therefore, let us teach our home. Ban ong Trai men ïalam ma me. Say, "Lord, you will lead." Shaniah ha U Trai. Trust in the Lord. Lah ba phi don ha ka jingpang, ka jingshitom, ka jingeh, ka jingïaleh. You may be in troubles, problems, or in pain. Leit basut beit haei ba ong U Trai phi. But enter where God wants you to. Ong Trai ngan shong ha me. And say, "Lord, I will reside in you." Namar nga don ïa ka jutang. Because I have this covenant. Te kata u David haba u pang. That is why even when David was in pain, Baroh pyrkhat ba u sa ïap noh. Everyone thought he would die. U pynbna sngewbha, ngan ym ïap, ngan im ban pynbna ïa ka jingbha jong U Trai. But he declared that, "I will not die, but I will live to declare the works of God." Amen. Amen. Ta u dei U Trai ba nga ma phi ngi shakri. That is God that we serve. Ta u dei U Trai ba nga ma phi ngi shaniah. That is God that we trust. Wat lada ngim lah ban ïohi ïa u. Even if we cannot see him. Wat lada ngim lah ban ktah ïa u. Even if we cannot touch him. Wat lada ngim lah ban leh ei ei. Even if we cannot do anything. Hynrei ngi tip U Blei jong ngi u im. But we know that our God lives. U Blei jong ngi u im. Our God lives. Amen. Amen. Bad nga kwah ban ai mynsiem phi iwei pa iwei. And I'd like to encourage all of you. U Blei u kwah ban ïateh jutang bad phi. God wants to establish his covenant with you. Bad kata ka sngi jong ka jutang ka la jan kein. And that day of covenant is near. Ba ngin don ha ka hima ka jong u. That we will be in his kingdom. Amen. Ka jingrong noh ka la jan kein. A rapture is coming soon. Ngam tip phi la pynkhreh ne khlem pynkhreh. I don't know if you are prepared or not. Lada phim pat pynkhreh kane ka miet, ong Trai ngan pynkhreh noh ïa lade. If you have not prepared yourself, say, "Lord, I'm going to prepare myself." Ngan ym shaniah ïa la ka jong ka khmat. I will no longer trust in what I see. Ngan shaniah ïa me. But I will trust in you. Ka don ka jingjia mynne mynstep hapoh Jingïaseng, hapoh Mawlai. This morning, something had happened in Mawlai. I pastor katba i dang kren. As pastor was sharing the word, Nga bad i pastor Pher i shong. I and Pastor Pher were seated together. Ïa pyndait kata ka pangkha kaba thymmai. So there was a new fan that was put up. Ngam ïohi kitu ki kti te phi. But I could not see the wings around it. Nga peit, ong shaei kita. So I looked over on the ceiling on the fan and I could not see the wings and I was wondering where it is. Pastor Pher ba kham stad ban ma nga. Now Pastor Pher, who is more intelligent than I am, who is a young man, he said, Kata dei ka pangkha. Kata dei ka pangkha, Pastor. So he told me, "You know that fan, Pastor?" Lada on ka sa mih. When you switch it on, those wings will just come out of it. Lada off ka rung noh shapoh. When you turn it off, it will take in. Ka long invisible ïong. So those wings on the fan are invisible. Nga ong nga kumta seh. So I really believed him. I was looking up into the ceiling. Ngam pat ju ïohi kumta. I have never seen such a fan before. Nga ong kumta. And I said, "Is it like that?" Ïa, ka long invisible. And he said, "Yes, it is invisible fan." Nga peit em. So I kept on looking at it. Nga shong, oh, ka dei kumta. Nga ruh nga kong. And I nodded my head and I said, "Maybe." Mar shu wan jingstad nga la peit shuwa katu ka long. So as soon as the service was over, I went to look at that fan. Bad don uwei na ki samla u ong em phi pastor namar ngi ïa bakla ban wanrah katu ka pangkha kam ïahap lang te ngi sa pyndait biang da kawei. So another young man came and said, "No, pastor, we made a mistake bringing the fan, the head and the wings, so it did not match, so we could not keep it." U ong bym lah. So it was not possible. Kaei pastor pher ba dei batai nga la ngeit, nga la shong ha jingstad shi kynta shiteng da ka jingïaid ïa u pastor pher. Ba kati ka dei ka invisible. But for 1.5 hours, I was seated there believing Pastor Pher that it was an invisible fan. Namar balei? Ba i la ong. Why? Because he told me, so I believed. Ka jingngeit ka wan lyngba ba ong. So faith can come when you listen. Kata da la wan la sngewsih ba. So when I came to know the truth, I was laughing at myself. Nga suk sha pynbeit. So it's really easy to be fooled. La ka la ngeit oh ka. So I was fooled at that time. So i la batai, i la explain bun tylli ïa katu ka pangkha ka la. Oh, ka dei. And the manner in which he was explaining about it, so it really felt that it was, yes, right. I da bit shisha ban explain. So he's really good in explaining. Bad nga la ngeit. Because I believed in him. Nga la ngeit ba la don ka pangkha ba kata kitu ki kti ym donkam, don long invisible. Kan wanrah lyer beit. Because I believe that such fans exist. Phi, bun sien. Many times. Ngi ruh mynta. We also. Teng teng ngi ngeit noh ïa kaei ba ong ki briew. We believe in whatever people say. Wat la ngi pyrkhat ba ong ka lah bym dei kata. Even when we question ourselves, can it be possible? Namar ki briew mynta kim lah ban pdiang shuh ba kan don ka jingrong noh. Because people these days cannot believe that there would be a rapture. Ki ong ba ka pyrthei kan kut marwei marwei ka jingim jong ki briew. They think that the world will end alone, alone, on their own. Kan neh kumjuh. It will remain the same. Ka pynartatien bha te ïa ngi. And it brings doubt in us. Lada ïoh dei ba bit ban explain kumba nga nga shah explain. And if you get someone who's really good at explaining, la pdiang. That's how you take in. Nga la pdiang te mynta shi kynta shiteng. Even I had received whatever he told me. I pyni nga i ka, ka dei ïong. So I looked at it and then I said, "Okay, it could be possible." Bad nga sngew ba bun mynta ki artatien ïa ka jingrong noh. And I feel these days also there are many who doubt on rapture, ba kan ym lah ban jia. That it cannot happen. Kan ym lah ban jia. Cannot happen. Lada ka jia ka por u Elijah. If it happened during Elijah's time. Lada ka jia ka por jong u Enoch, oh, u Enoch. If it happened during the time of Enoch. Bad lada ka jia ha ka por ka jong u Jisu. During the time of Enoch, and then it also happened during the time of Jesus, Ïa u Jisu la rong noh. Where Jesus was raptured. Hato kan ym jia por jong ngi Trai? Will it not happen in our time? Wat nym artatien ïa kata. So do not doubt on it. Hynrei to ai ngin long ban pynkhreh kein ïa kata. But let us be ready for it. Kumba u Noah u pynkhreh, u shna ïa kata ka ïing lieng. Just like Noah built this ark and was preparing it. Um tip kan per ne em ha ka um. He did not know if it will float on water or not. U shna lai mala ïa kata. He made a three-storied ark, U pyni ba lai ha uwei. Which shows a three in one. U leit basut hangta. He entered into it. Um tip kan long kumno, hynñiew sngi u la don ha ka ïing lieng. For 7 days he was inside. Kam don slap. There was no rain. Nga tharai para marjan la wan, "Ei Noah, me leh aïu?" I believe the neighbors would have come and said, "Noah, what are you doing?" Hynñiew sngi khlem jia slap, phin da pule. 7 days, no rain fell. Hynrei u Noah u ïeng skhem, u khlem mih shuh nangta. But Noah stood firm and did not leave the ark. Ong ha ka sngi ba hynñiew ka slap. And on the seventh day it rained. Bad kata ka slap ka pynlong ba ka pyrthei kan jot lut. And that rain came and destroyed the earth. Namar kata ka slap ka khlem dei ka slap jong ka jingkyrkhu. Because that was not a rain of blessing. Hynrei ka dei ka slap jong ka jingbthei jong ki tyllong um, ka jingbthei jong ka um kein. But it was a rain of destruction. Ka sngi kum kita ki la jan. Such days are near. Ka sngi jong ka jingbthei noh ïa kane ka pyrthei. Days of bursting away this earth. Bible ka batai ba yn thang ïa kane ka pyrthei naduh ka jor tynrai. The Bible says this earth will be burned. Ki sngi kiba dang wan kin ym dei ki sngi kiba bha na bynta ki briew jong ka pyrthei. So these days that are coming are evil days and not good for believers. Na ka bynta ki briew jong ka For the people of this world. Hynrei na ka bynta jong nga bad jong phi. But for you and me, Ki sngi kiba bha ki dang jan. The good days are near. Amen. Amen. Wat nym ong ki sngi jong ka jingeh, ong ka sngi jong ka jingkmen mynta ka dei. Don't say days of trouble, but days of happiness. Dei kata ka por ka stet em. Because time is very fast. Ka pyni ba ka jingsngi jong ka jingkmen ka la stet katta katta ban wan. It shows that even the good times are coming soon. To ngin long ba la pynkhreh. So let us be ready. Amen. Amen. Ban shaniah ha une U Blei. And trust in this God. Ym dei tang ban shu ngeit. Not just to believe, Ban shlur ha kata ka jingngeit. But to be daring in that faith. Amen. Amen. Ban shlur ha kata ka jingngeit. To be bold enough in that faith. Ban ong nga ngeit ïa U Trai. And say, I believe in God. Wat lada ngam lah ban ïohi. Even if I don't see, Nga tip ba u u ïohi ïa nga. I know that He sees me. U dei ma u uba ïalam ïa nga. He is the one who leads me. U dei ma u ba leh ki kam ba ha jingim jong nga. He is the one who does miracles in my life. Wat lada ngam ïohi. Even if I don't see, U dei u ïohi ïa nga. He sees me. Bad nga shaniah ha u. And I trust in Him. Bad ïalap ïa kata ba phi shaniah. And preach what you trust in. Sha ki khun bad ki ïing ki jong phi bad sha ka jylla ka jong ngi. To your children, to your people, family, and entire nation. Ngi donkam ïa kata kine ki sngi. We need this. Hynrei ka jingsdang ka dei na ngi pat. But it has to begin with us. Lada ngi ngi dang artatien pat. If we are in doubt, Nga ngeit ha kane ka miet. I believe this night, Kam dei ka jingjia ryngkat phi peit. It's not a coincidence that you're watching. Kam dei ka jingjia ryngkat ba phi wan hangne. Not a coincidence that you have come here. Ïa U Blei u wanlam ïa phi hangne. But it is God who has brought you. Ïa u ïohi ba phi khlem shym la long kiba la pynkhreh. Because He has seen that you are not prepared. Pynkhreh noh ha kane ka miet. So ready yourself. Ong Trai. Say, Lord, Ngam kwah ban duh ïa kata. I don't want to miss it. Wat nym long tang ba shu long Khristan. Don't just be happy on being a Christian. U Khristan bym don jingngeit. A Christian without faith. Ong phi long thik kumta u briew ba leit ha ïew bym don pisa. Just like a man who goes to the market without money, he receives nothing. Lada phi don ka jingngeit. But if you have faith, Ka bneng ka dei ïa phi. Heaven is for you. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong. As we rise up from our seat Ngin rwai ïa kane ka jingrwai. And praising God with a song. Ka jingriw turoi ka la jan. Where the trumpet is near, the blow of the trumpet is near. And as we are worshiping God, praising God with a song, let us seek our heart, ourselves, and seek and look at ourselves. Nga shaniah lut mo ïa U Trai. Do I trust on God wholly, that I will fly? Hato ngan shaniah lut ha U Trai. Will I trust in God? Ba U Trai un pynher ïa ka jingim jong nga nangne na khyndew. That God will lead me from this earth above. Hato nga shaniah lut ha U Trai kein ba ka ïing jong nga ba U Trai un pynim. Do I entirely trust in God that He will save me and my family? Ym dei tang ngi rwai, ai ngin ïa puson ïa kane ka jingrwai ruh. We are not just singing, but let us also contemplate on it. Ngan aiti ha kane ka por sha ka worship team ba in ïalam ïa ngi. As the worship team is leading us. Haba ngi dang rwai ha kane ka por mynta. Yes. Hallelujah. Ai lang tuwi microphone wi. Hallelujah. Jingriw turoi ka la nang jan. Jingriw turoi ka la nang jan. Jingriw turoi ka la nang jan shisha. Oh! Jingriw turoi ka la nang jan. Jingriw turoi ka la nang jan. Jingriw turoi ka la nang jan shisha. Hato phi la pynkhreh mo? Hato phi la pynkhreh da shisha? Oh, jingriw turoi ka la nang jan shisha. Jingriw turoi ka la nang jan. Jingriw turoi ka la nang jan. Jingriw turoi ka la nang jan shisha. Jingriw turoi ka la nang jan. Jingriw turoi ka la nang jan. Jingriw turoi ka la nang jan shisha. Hato phi la pynkhreh mo? Hato phi la pynkhreh da shisha? Jingriw turoi ka la nang jan mynta. Ha jingrisa da ktien sawa, angel rangbah un pyrta. Ha jingrisa da ktien sawa, angel rangbah un pyrta. Hallelujah. Ngin ïa her sha suiñ bneng ban ïa shem bad U Trai hangta. Ngin ïa her, ngin ïa her sha suiñ bneng. Ngin ïa her sha suiñ bneng ban ïa shem bad U Trai hangta. Hangta, hangta shi khyllipmat baroh ngin ïa kylla. Na ka met doh sha met burom, katno ka jingphylla. Ngin ïa her sha suiñ bneng. Ngin ïa her sha suiñ bneng ban ïa shem bad U Trai hangta. Ngin ïa her sha suiñ bneng. Ngin ïa her sha suiñ bneng ban ïa shem bad U Trai hangta. Hallelujah. Shisha U Trai u bha shisha ïa ngi. Truly, God is so good for us. Ba um pat wan haduh mynta. That He has not come yet ban shaw noh ïa ngi. To come and take us away. U bha shisha ïa ngi. He is too good to us. Ba u ai ïa ngi ïa kane ka miet. That He has given us this night. Ba ngi lah ban phai sha u. That we can turn to Him. Ïoh ngim pat phai sha u pura lut te. If we have not turned to Him entirely, we are still struggling. Ong ha kane ka sngi Trai. Say, Lord, this day, kaba dei ka sngi ka jong me. This is your day. Ka sngi kaba nyngkong jong ka taïew ba me la mihpat. The first day when you rose up from the dead. Trai ngan mihpat noh na kane ka pop ka jong nga keiñ. Lord, I will also rise up from my sins. Kane ka jingim kaba pop jong nga ngan mihpat keiñ. The sinful life I will come out of. Ki briew ki khlem ïohi kaei ka pop kaba nga nga leh kumba ka Sara ka la rkhie kyndong. Bunsien ki don ki jingleh jong nga ha kyndong. There are people who did not see what I have done, just like Sarah laughed in the corner in hiding. Hynrei me ïohi ïa ka Sara. But Lord, you saw Sarah laughing. Me ïohi ruh ïa nga Trai. You also see me, Lord. Trai ha kane ka sngi. Lord, on this day, mem peit ïa ka jingtlot jong nga. You will not look at my weakness. Hynrei me khot ïa nga Trai. But you have called me, Lord. Me pynïakynduh kumba me pynïakynduh ïa ka Sara. And you encounter me and you will meet me just like you met Sarah. Trai ha kane ka sngi. Lord, on this day, ngan pynrit ïalade ha me. I will humble myself before you. Katba ngi dang rwai ïa kane me bha shisha ïa ngi. Just as we are worshiping God with this song that you are too good to me. Puson ïa ka jingbha ka jong U Blei. Let us think on the goodness of God. Bad phi sngewthuh ba ha kane ka miet. And understand that this night, nga donkam ban surrender noh ïalade baroh. I need to surrender myself to you. Ban pynthikna ïalade. So that I'll be confident enough. Haba U Trai u wan un shem ïa nga. And know that when God comes to meet me, ba ngan leit bad U Trai. I will go with him. Namar ka dei ka jingbha ka jong u. Because of his goodness. Namar kane ka sngi ba nga aiti lut keiñ. Because on this day I surrender myself to him. Kam dei ka jingpyrshang, ka dei ka jingaiti lut. It is not a trial, but this is surrendering. Nga kwah ha kane ka por mynta. I want this time. Katba ngi dang rwai kane ka jingrwai me bha shisha. As we are worshiping God with this song that says, God, you are too good. Shisha nga donkam ïa U Trai. And say, Lord, I really need you. Shisha Trai nga tlot nga duna. Truly, Lord, I need you. I am weak and I am lacking. Nga la sdot, nga la tymmen, ha kata ka jinglong mynsiem jong nga ngam long khlaiñ. I have wrinkled and become old in my faith and I'm not strong anymore. Hynrei ha kane ka sngi nga phai sha me Trai. But on this day I turn to you, Lord, ha ka jingbha ka jong me. In your goodness. Nga khot ïa me ha ka jingim jong nga Trai. I call you in my life. Nga aiti lut ïalade ha me. I surrender myself to you. Namar ngam kwah ban duh ïa ka jingrong noh. Because I don't want to miss that rapture. Ngam kwah ban duh ïa me te Trai ïa ka presence jong me na ka jingim jong nga. I don't want to miss you, Lord, neither your presence in my life. Ngam kwah ban duh ïa ka jutang te Trai bad me. I don't want to miss that covenant with you. Trai nga pynrit nga pynhapoh ïalade. Lord, I humble myself and bow down before you. Lada phi long kumta phi lah ban wan ha khmat katba dang mane ha kane ka por. And if you understand this, come before God. Wan shane sha khmat. Come before God here in front. Katba rwai ïa kane ka jingrwai. As we are worshiping God with a song. Lada phi la aiti lut mane ïa U Trai lada mane ka jingrwai kane dei ka por shisha dei tang ka jingbha ka jong u. If you have given yourself to God, just worship Him, saying, God, you have been good to me. Ba sngewthuh shisha kane ka sngi nga donkam. But if this night you really understand that you need this, wan. Come. Ngin ïa duwai. We'll pray. Ngin ïa duwai. We will pray. Nga tip haba ngi khot Namar ka jingïaseng kam dei tang na bynta ki nongwan, hynrei ki dei ki bynta kiba ïeng ruh. I know that this service is not only for those who are called, but even for those who are standing. Te kata phi ruh mane ha U Trai ha kane ka por. That is why, as you are worshiping God, saying, "Lord, you are really good." Bad phi sngewthuh phi donkam ïa ka jingduwai, wan shakhmat, ngin ïa duwai bad phi. So if you need prayer, you can come here forward. We'll pray with you. Lada phi peit ha ïing, ngin sa duwai bynta jong phi, phi lah ban mane lang ha kane ka por shuwa. And you who are watching us from your home, you can also worship God right now, and we'll pray for you as well. Haba bit bad pyrkhat ïa jingim lade, nga pyrkhat ruh Trai ïa ka jingbha jong me. La ïa lade marmet ne ka ïing ka sem, kumno Trai nga long kumne. Na ka sngi ka sngi sha ki bnai bad ki snem, ka ktien ba me la kren ka neh bad ka skhem. Nga long shisha ba la kyrkhu, nga ïeng keiñ hangne, sa shisien nga mane. Kumno Trai ngan klet ïa ka jingïeit jong me? Kaei ba nga don dei ka jingai jong me. Me bha palat, me leh kumba ka jingkhraw jong me nga long aïu ma nga. Ba mem klet mem sngap jar jingdonkam jong nga. Me bha. O ïa jingbha jong me, A Trai. Me ïeit ïa la ka khet ban wad kum ïa nga. Sa kaei ka daw ngan dang ai keiñ mynta. Katba me U Blei me pynrit ïa lade, ïa jingïeit me theh katne. Me long shisha U Blei uba isynei. Me ïeit nga ïai ksat ha kane ka pyrthei. Me pyndap biang ïa nga da ka jingaiei. Ngan im bad ngan ïai trei. Kumno Trai ngan klet ïa ka jingïeit jong me? Kaei ba nga don dei ka jingai jong me. Me bha palat, me leh kumba, nga ïohi ïa kata ba jingkhraw jong me nga long aïu ma nga. Ba mem klet mem sngap jar jingdonkam jong nga. Me bha. Nga ïohi ïa jingbha jong me. Ngin ong sa shisien. Kumno Trai ngan klet ïa ka jingïeit jong me? Kaei ba nga don dei ka jingai jong me. Me bha palat, me leh kumba, o, ka jingkhraw jong me nga long aïu ma nga. Ba mem klet mem sngap jar jingdonkam jong nga. Nga mane, o, ïa jingbha jong me, A Trai. Nangne Trai nga ïeng, nangne Trai nga ïeng. Ngi mane ïa me Jisu, nangne Trai nga ïeng, nangne Trai nga ïeng. Pynlaitluid ïa lade, nangne Trai nga ïeng, nangne Trai nga ïeng. Pynbna jingkhraw jong me. O, kumno Trai ngan klet ïa ka jingïeit jong me? Kaei ba nga don dei ka jingai jong me. Me bha palat, me leh jingkhraw jong me nga long aïu ma nga. Ba mem klet mem sngap jar jingdonkam jong nga. Nga mad shisha ïa jingbha jong me, A Trai. Shisha ka dei namar ka jingbha. Truly it is goodness. Ka jingbha ka jong U Trai ïa ngi. Goodness of God in us. Kaba palat ka jingshemphang jong ngi. That is beyond our understanding. Hynrei ba bun sien ngi ngim bha ïa U Trai kumta. But many times we are not good to God. Lada phi ïeng ha kane ka por phi dang ïeng. If you're standing at this moment, nga ai khublei ïa kiba la wan hangne ka por ne khmat. You can remain standing, but I like to thank these who have come forward. Ïa dang don ha kane ka por. Maybe at this time, wat ym ïeng sa ajuh. There may still be someone out there who is standing. So don't remain in your place, but come. Trai, shisha nga khlem bha ïa me, me la bha palat ïa nga. Saying, "Lord, I had not been good to you, but you were." Nga aiti ïa lade Trai ïa me. I give myself to you, Lord. Map ïa nga Trai, bun sien nga khlem im te Trai kumba me leh bha ïa nga. Forgive me, Lord. Many times I did not live according to the goodness. Me ai kam ïa nga, nga klet noh ïa me. You gave me a job, but I forgot you. Me ai ka longïing ïa nga, nga klet ïa me. You gave me a family, a home, but I forgot you. Me ai ïa nga ka thong ïa kaba ngan leh, nga mareh marwei, nga klet ïa kaei kaba me lah ban shet pat halor jong nga ba ka ïing ka donkam ban leit lang. And you gave me a purpose, and I was running alone. I did not carry along my family, and I forgot about you. Lord, you have been so good to me. Hynrei nga khlem bha ïa me. But I was not good to you. Ha kane ka sngi nga ïeng Trai. On this day I stand, Lord, nga pan map na me. To seek forgiveness from you. Sa shisien lada phi long kumta, wan mareh kloi shakhmat. Once again, if you are like that, you can come forward. Wan ym ap hadien ban wan hadien kein. Don't wait until it's over. Ngin sa duwai na bynta kiba pang kiba shitom hangne. We will pray for the sick and needy. Hynrei ngi kwah ban duwai ha kane ka por, phin long ba la pynkhreh te. But right now we want you to be people who are prepared. Nga sngew don ha kane ka jaka phi shim sting bha ïa ka jingim jong ka jingngeit jong phi. I feel that you are people who are taking very lightly your faith. Mareh kloi, wan kloi sha khmat. Run, run before here. Wan kloi ha kane ka por. Please come. Nai peit mano ïa kiwei. Don't look at others. Wan ha kane ka por kaba mynta sha khmat kein. But this is the time for you to come and run. Ïoh phi la ju aiti, hynrei phi sngewthuh kata kam dei ba aiti lut kane ka sngi. Maybe you have given yourself to Christ. La phi dei ki samla ne ki longkmie ne ki khynnah ba dang khie samla. So whoever you are, whatever your age is, you can come. Ne phi dei ki rangbah, mareh kloi kein. Whatever your age would be, come to God. Ngin ïa duwai ha kane ka por na bynta jong phi kein. We will pray for you. Ngin sa ïa duwai na bynta kiba pang kiba shitom. We will later pray for those who are sick. Hynrei ngin ïa duwai sha bynta jong phi. But right now we want to pray for you. Ïoh phi dang peit ha kane ka ïing ha kane ka por, aiti ïa lade. Or you who are watching us from your home right now would like to pray that you want to surrender yourself. Shisha U Trai u bha shisha, sa shisien ngin rwai biang. Me bha palat hadien kata ngin leit ban duwai. Nga aiti sha i pastor, as we are singing, God is so good for us. Kumno Trai ngan klet ïa ka jingïeit jong me, kaei ba nga don dei ka jingai jong me, me bha palat, me leh kam ba ka jingkhraw jong me nga long aïu ma nga, ba mem klet mem sngap jar jingdonkam jong nga. Nga mad shisha ïa jingbha jong me. Ho, kumno Trai ngan klet ïa ka jingïeit jong me, kaei ba nga don dei ka jingai jong me, me bha palat, me leh kam ba ka jingkhraw jong me nga long aïu ma nga, ba mem klet mem sngap jar jingdonkam jong nga. Nga mad shisha ïa jingbha jong me, A Trai. Nangne Trai nga ïeng, nangne Trai nga ïeng, nga mane ïa me. Nangne Trai nga ïeng, nangne Trai nga ïeng, pynlait lut ïa lade. Nangne Trai nga ïeng, nangne Trai nga ïeng, pynbna jingkhraw jong me. O, kumno Trai ngan klet ïa ka jingïeit jong me, kaei ba nga don dei ka jingai jong me, me bha palat. sngew ha ka mynsiem ha kane ka por. And I feel in the spirit right now. Shuwa ba U Trai un rong noh ïa la ka jong ki briew. Before God will take away his people. Shuwa ba kan jia hangtei hapoh sahit bneng. Before it will happen there in mid sky. Shuwa ba un rong noh. Before he will rapture us. Kan wan shuwa ka bor ka jong U Blei ha uwei pa uwei ki bangeit. The power of God will come upon each people. U Trai un wan shuwa ha iwei pa uwei bangeit. God will first come upon each and every believer. Shuwa ba un paw ïa lade hangtei ha suiñ bneng. Before he will appear there in mid sky. Nga ngeit dei U Trai ba paw nyngkong ha u Noah. I believe it was God who appeared to Noah first. Ba dei hangta namar ba u la paw ha u. And because he appeared to him, la pyllait im ïa u. He was saved. Ba ka long kumjuh U Trai un paw ha ngi iwei pa iwei. Similarly, he will appear upon each one of us. Shuwa ba kata kaba kut kan wan. Before the end comes. Shuwa ka jingrong noh. Before rapture. U Trai un wan hapdeng jong ngi iwei pa iwei. God will come amidst us. Lada ngi dei ki Noah kiba ïohsngew ïa ka ktien. If we are like Noah who listens to the word. Lada ngi dei ki Noah kiba ngeit. If we are Noah who believes, ngin don shisha ha kata ka jutang ka jong U Blei. We will be in the covenant of God. Ngin ïa don bynta ban her ha ka suiñ bneng. We will take part in flying. Oh, ngin her. And we will fly. Ha ka jingriew ka turoi u angel rangbah. In the blowing of the trumpet of the archangel. Ngin don bynta ban her. And we will also fly. Ba ngin rong sha kata ka jaka. And enter into that place. Kata ka ïing lieng. That ark. Kaba long bymjukut. That is forever. Ka bneng keiñ. That is heaven. Trai. Lord. Nga ngeit kane ka khubor kam shym la long lehnohei ha kane ka janmiet. I believe this message has not been in vain. Kum ki Noah ngi pdiang ïa ka ktien ka jong me. Just like Noah, we receive your word. Bad kum ka tnga u Noah ne kum kita ki khun bad kita ki pisa kurim ngi pdiang ïa ka ktien ka jong me Trai. And as members of Noah's family, we receive the word. Ngi pdiang namar ngi tip. Receive because we know ba ka don ka jingshisha ha ka ktien ka jong me. There is truth in your word. Ka don ka jingpynim ha ka ktien ka jong me. There is life and salvation in your word. Bad haba ngi ngeit, and when we believe, ngi pynsngewbha ïa me. We bring pleasure in you. Ba ngi ïoh ïa ka jingpynim. And we receive that salvation. Trai, nga duwai ha kane ka janmiet. Lord, we pray this night. To ai ba ngin ngeit kum u Noah u la ngeit. Let us believe just like Noah believed. Ngin pynkhreh kumba u Noah u la pynkhreh. We will prepare like Noah prepared. Kam pher kaei ba ka pyrthei ka ong. Doesn't make a difference what the world says. Ka ngeit ne kam ngeit. Believes or not. Hynrei ngi ngin ngeit. But we will believe. Trai Jisu. Lord Jesus. Kam pher ka pyrthei ka pynrem katno ïa ngi. Doesn't make a difference how we are mocked by this world. Hynrei to ai ba ngin long kita ki briew kiba khmih sha kata kaei kaba me la kren. But let us be people who look upon what you have spoken. Ba ngin ap khmih lynti ruh ïa ka jingpyndep ïa kaei kaba me la kular. That we will wait upon the fulfillment of what you have promised. Namar ïa kaei kaba me la kren. And what you have spoken kan long. Will happen. Ïa kaei kaba me la kular. What you have promised will happen. Kan jia. Ai nguh ïa me ko Trai. Thank you, Lord. Ktah ma me ïa ngi. Touch us, Lord. Pynsleh ïa ngi Trai. Anoint us, Lord. Ba ngin ngeit ha me. That we will believe in you. Ha kane ka pyrthei don shibun ki distractions, shibun kita ki jingpynthame. For there are various distractions in this world. Hynrei Trai ai ba ngin long kiba khmih tang sha me. But Lord, let us be people who only look upon you. Kiba ngeit ïa ka ktien jong me. Who believes in your word. Bad nga ngeit ha kane ka janmiet. And I believe this night. Me pynim ong tang ïa u kpa. You will save not only the father, hynrei ïa ka kmie. But also the mother. Ïa ki khun. And the children. Ïa ki pyrsa kurim. And the in-laws. U Trai un pynim ïa ka ïing ka jong phi. Lord will save your family. Lada phi la sdang ma phi. If you have started. Lada phi kum u kpa uba long ka khlieh jong ka ïing. If you, like the father, the head of the family. Lada phi la ngeit. If you have believed. U Trai un ñiah ïa kane ka ïing ka jong phi. The Lord will steer your family. Un ñiah ïa kane ka tnga, ïa kine ki khun, ki baroh kiba don ha ka ïing ka jong phi. Will steer every member of your family. Namar ka Bible ka ong. Because the Bible says. Namar ka jingkular ka long ïa phi. Because the promise are for you. Bad ïa ki khun jong phi. And to your children. Bad ïa kita kiba ha ïing kiba seng jong phi. And to your relatives. Kiba hajan bad kiba jngai. Those who are near and far. Nga ngeit ko Trai. I believe, Lord. Haba ngi la ngeit. When we have believed, ka jingkular ka long namar ka ïing ka jong ngi. The promises are for our home. Pynim ma me ko Trai. Save us, Lord. Ngin ym artatien. We will not doubt. Men pynim. You will save. Kumba me la pynim ka ïing ka jong u Noah. Just as you saved Noah's home, me pynim ka ïing jong ngi. You will save our home. Haba ngi peit mynta don shibun ki huri hura. When we look at the troubles that are there, ngi ki khun teng teng ki long lyngkrang bad kane ka pyrthei. When we see how the children have gone astray in this world, hynrei nga ngeit ko Trai. But we know, Lord, haba me lah ban leh. That you are able. Me lah ban leh. You are able ban pynim. to save Iwei pa iwei ki dkhot jong ka ïing. each member of the family. Haba u kpa u la ngeit. When the father has believed, Haba ka kmie ka la ngeit. when the mother has believed, Ki khun kin ïoh ïa ka jingpynim. children will be saved. Baroh ki para kurim kiba don ha ïing kin ïoh jingpynim. All the in-laws that are at home will be saved. Baroh kita ki khun pateng kin ïoh jingpynim. All the coming generations will be saved. Hallelujah. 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 Wat khih khuslai, u ong U Trai. Do not be troubled in your heart, says the word. Long kum u Noah. But be like Noah, Uba ngeit. who believed. Ai ba phin long kum u Noah. Be like Noah. Ba la pynkhih ïa u. When he was moved Da ka jingtieng riewblei. by the fear of godliness Ban shna ïa kata ka ïing lieng. to build that ark. Ai ba ngi ruh ngin long kita kiba tieng riewblei. Let us also be fearful and godly Pynkhih ïa ka dohnud jong ngi ko Trai. to move our hearts, Lord, Ba ngin don ïa kata ka jingsheptieng riewblei. that we may have the fear of godliness. Hallelujah. Hallelujah. Ngin sheptieng ïa me Trai. To fear you, Lord. Ngin kohnguh ïa me Trai. We will obey you, Lord. Ngin ngeit ha me ko Trai. We will believe in you, Lord. Trai. Lord, Me leh ïa ki kam bha. you do miracles. Ha ka kyrteng u Jisu. In the name of Jesus. Amen. Amen.